ha ka 29 bad ka 30 tarik jong une u bnai March 2025. Ngi don ka jingïasuk bad U Blei namar ba ngi la ngeit ha u. With God because we have believed in Him. Ka jaka kan dei hangtei ha Soso Tham Auditorium Shillong, ïa kaba ngi la ju khot mynshuwa ka State Central Library. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ïa kane ka jingïaseng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ kan sdang ha ka por 9 baje mynstep ka jingïaseng duwai. Sngap ha 9 baje mynstep jingïaseng duwai. Nangta kan sa don sa ha ka por 2 baje, bad kumjuh ruh ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha ka sngi U Trai kan sdang ha ka por 10 baje mynstep. Nangta 1 baje shiteng bad kumjuh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Lai tylli ki jingïaseng ha ka sngi U Trai. Bad nga ïohi hangne ka jingïashah slem ka jong U Blei. And I also read about the patience of God that is here. Bad kumjuh ruh nga ïohi hangne ka jingshah slem jong kane kawei ka briew na ka bynta ban ïoh ïa U Blei. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ba phin wan sha kane ka jingïaseng, wan ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, wan lam ruh ïa ki paralok ki parajor ki jong phi, ba nga da ngeit skhem ba U Jisu un pynkhiah, U Jisu un pyllait, U Jisu un thaw thymmai ïa kiba bun bha ki mynsiem ha kata ka sngi. Bad nga ngeit un pyndap ruh ïa kiba bun da U Mynsiem Bakhuid. Bad da shisha ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai ha kata ka sngi. Wan ïalade, wan lam lang ïa kiwei ruh. Nga ngeit U Jisu un leh ki kam bah ha kata ka sngi. Ban wah ïa la ka diengphna. Nongjop ki nonglang hok. Baroh ki nonglang hok. Jingjaw. Nga sngewbha ban pyntip sha phi ba ka Portnet kan pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang ïa kaba ngi la ai kyrteng Miracle Weekend ha ka 29 bad ka 30 tarik jong une u bnai March 2025. Ngi don ka jingïasuk bad U Blei namar ba ngi la ngeit ha u. With God because we have believed in Him. Ka jaka kan dei hangtei ha Soso Tham Auditorium Shillong, ïa kaba ngi la ju khot mynshuwa ka State Central Library. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ïa kane ka jingïaseng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ kan sdang ha ka por 9 baje mynstep ka jingïaseng duwai. Sngap ha 9 baje mynstep jingïaseng duwai. Nangta kan sa don sa ha ka por 2 baje, bad kumjuh ruh ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha ka sngi U Trai kan sdang ha ka por 10 baje mynstep. Nangta 1 baje shiteng bad kumjuh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Lai tylli ki jingïaseng ha ka sngi U Trai. Bad nga ïohi hangne ka jingïashah slem ka jong U Blei. And I also read about the patience of God that is here. Bad kumjuh ruh nga ïohi hangne ka jingshah slem jong kane kawei ka briew na ka bynta ban ïoh ïa U Blei. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ba phin wan sha kane ka jingïaseng, wan ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, wan lam ruh ïa ki paralok ki parajor ki jong phi, ba nga da ngeit skhem ba U Jisu un pynkhiah, U Jisu un pyllait, U Jisu un thaw thymmai ïa kiba bun bha ki mynsiem ha kata ka sngi. Bad nga ngeit un pyndap ruh ïa kiba bun da U Mynsiem Bakhuid. Bad da shisha ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai ha kata ka sngi. Wan ïalade, wan lam lang ïa kiwei ruh. Nga ngeit U Jisu un leh ki kam bah ha kata ka sngi. Ban wah ïa la ka diengphna. Nongjop ki nonglang hok. Baroh ki nonglang hok. Jingjaw. Nga sngewbha ban pyntip sha phi ba ka Portnet kan pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang ïa kaba ngi la ai kyrteng Miracle Weekend ha ka 29 bad ka 30 tarik jong une u bnai March 2025. Ngi don ka jingïasuk bad U Blei namar ba ngi la ngeit ha u. With God because we have believed in Him. Ka jaka kan dei hangtei ha Soso Tham Auditorium Shillong, ïa kaba ngi la ju khot mynshuwa ka State Central Library. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ïa kane ka jingïaseng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ kan sdang ha ka por 9 baje mynstep ka jingïaseng duwai. Sngap ha, 9 baje mynstep jingïaseng duwai. Nangta kan sa don sa ha ka por 2 baje, bad kumjuh ruh ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha ka sngi U Trai kan sdang ha ka por 10 baje mynstep. Nangta 1 baje shiteng bad kumjuh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Lai tylli ki jingïaseng ha ka sngi U Trai. Bad nga ïohi hangne ka jingïashah slem ka jong U Blei. And I also read about the patience of God that is here. Bad kumjuh ruh nga ïohi hangne ka jingshah slem jong kane kawei ka briew na ka bynta ban ïoh ïa U Blei. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ba phin wan sha kane ka jingïaseng, wan ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, wan lam ruh ïa ki paralok ki parajor ki jong phi, ba nga da ngeit skhem ba U Jisu un pynkhiah, U Jisu un pyllait, U Jisu un thaw thymmai ïa kiba bun bha ki mynsiem ha kata ka sngi. Bad nga ngeit un pyndap ruh ïa kiba bun da U Mynsiem Bakhuid. Bad da shisha ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai ha kata ka sngi. Wan ïalade, wan lam lang ïa kiwei ruh. Nga ngeit U Jisu un leh ki kam bah ha kata ka sngi. Ban bah ïa la ka diengphna. Nongjop ki nonglang hoi. Baroh ki nonglang hoi. Jingjop. Nga sngewbha ban pyntip sha phi ba ka Portnet kan pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang ïa kaba ngi la ai kyrteng Miracle Weekend ha ka 29 bad ka 30 tarik jong une u bnai March 2025. Ngi don ka jingïasuk bad U Blei namar ba ngi la ngeit ha u. We have peace with God because we have believed in Him. Ka jaka kan dei hangthie ha Soso Mynta ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ïa kane ka jingïaseng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ kan sdang ha ka por 9 baje mynstep ka jingïaseng duwai. Sngap ha, 9 baje mynstep jingïaseng duwai. Nangta kan sa don sa ha ka por 2 baje, bad kumjuh ruh ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha ka sngi U Trai kan sdang ha ka por 10 baje mynstep. Nangta 1 baje shiteng bad kumjuh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Lai tylli ki jingïaseng ha ka sngi U Trai. Bad nga ïohi hangne. Shisien pat, ha kane ka janmiet, ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Ngi ïoh ngi poi biang kumne pat shisien, haba ngi mynne mynstep hooid ngi la ïoh ka jingïaseng duwai. Bad mynta pat ngi la poi bad kane ka nohphai sngi kaba mynta. Ïa ba ngin ïoh ban ïa shakri pat shisien, ïa kaba ngin ïoh sngew pat ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïoh ban mane, ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei jong ngi U Jisu Khrist. Bad shisha, kum ka jingshakri shisha, ka Portnet Ministry shisha ka la pynkhreh ïa kane ka jingïaseng kyrpang kaban sdang mynta ka sngi shisha. Ngi da sngewnguh sha U Blei ba ngi ïoh shisha ïa kane ka ministry kaba la ïoh ban pynlong kyrpang kane ka jingïaseng kumne kaba ka long mynta. Ngi ainguh sha U Blei, dei U Blei ba don ryngkat shisha bad kane ka ministry. Ïa ba ngi sngewkmen shisha kum kiba ngeit ba ngin ïoh ban ïadon lang ha kane ka jaka, ïa ba ngin shakri, ba ngin ïaroh, ngin pynkhraw ka kyrteng ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin sdang ha kane ka por, nga pdiang sngewbha eh, nyngkong nyngshap ïa U Mynsiem jong U Blei ha kane ka jaka. Ba U Mynsiem jong U Blei un khih laitluid ha kane ka jaka. U Mynsiem jong U Blei un trei laitluid ha kane ka jaka. Bad shisha kum ka jingshakri, ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ba wan na jngai bad na jan. Ngi pdiang sngewbha ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba donbor tam eh jong ngi U Jisu Khrist. Bad shuwa ba ngan poi sha ka bynta ba ngin sdang ka jingmane ka jingïaroh ka jong ngi, ngi kwah ba ngin buh kti shuwa ka jingduwai, ngin pynkyntang shuwa ka jingduwai ïa kane ka jingshakri jong ngi. Bad shuwa ba ngin ïoh ka jingduwai, da kaba burom, da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi ban sngewbha lem ban ïeng, ban sngew, ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin burom ïa ka ktien jong U Blei. Ha kane ka nohphai sngi ngan pule ïa phi ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka Shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 9, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 9, ka ong kumne. Namar phi ithuh ïa ka jingaiei U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ba la u la long uba riewspah, pynban u la wan long duk na ka bynta jong phi, khnang ban pynriewspah ïa phi da kata ka jingduk jong u. Amen. Ainguh lyngba kane ka ktien shisha, kane ka por ba mynta ba nga pule shisha, kane ka ktien ka pynkynmaw ïa ka jingwan jong U Jisu shane sha pyrthei. Jingwan ka jong u shane sha pyrthei, ba U Jisu Khrist la wan shisha, la wan ban pynim ei ïa ngi, ban siewspah ei ïa ngi, bad sha ka jingwan ka jong u ban pyllait ïa ngi na kata ka pop. Hynrei lada ngi ngim, lada U Jisu um wan, ngin ym lah ban poi na ka jaka, ngin ym lah ban ïeng, ngin ym lah ban don na ka jaka ban ïa shakri ïa u, ban ïa mane ïa u. Ainguh ïa U Blei shisha lyngba ka jingwan jong U Trai Jisu shane sha pyrthei ban pyllait ïa ngi na ka pop. Ba dei ma u ba shim ïa ka jingim, ba shim bujli ban pyllait ïa ngi na kata ka jingïap, ba ngin ïoh pat ïa ka jingim. Bad ngi ainguh ha kane ka por ba ngin ïa duwai lang kum ka jingshakri, kum ki bangeit shisha ngi don ha kane ka jaka, ngin ïa duwai lang, ngin ïa buh kti ha khmat jong U Blei ïa kaba U Blei un long shuwa ha ka jingim jong ngi, U Blei un ïaid shuwa ha ka jingshakri ha kane ka sngi baroh sngi, ba U Blei un shimti ïa ka jingshakri ha kane ka sngi. Ngin ïa pynkyntang lang ha kane ka por, ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng shisien pat, ko Pa ba ïeit jong nga, ngi wan ban dem ha khmat jong me Trai Jisu ba kordor shisha da ka mynsiem ka jingsngewnguh eh ko Trai ha kane ka nohphai sngi kaba mynta ko Pa, kaba me ko Trai la wan lum ïa ki khun ki jong me Trai, ïa u paidlang jong me Trai ha kane ka jaka, na kylleng ki jaka, na kylleng ki shnong, na kylleng ki dong ko Pa. Ba wan lum ïa ki ko Trai ban ïalum lang ha kane ka jaka ko Trai, ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ka kyrteng me Trai Jisu ko Trai. Ba Trai shisha ngi da ainguh ïa me ko Trai, lada dei ma me ba me lam ko Trai, ngin ym lah te Pa ban poi ha kane ka jaka kumne ba ngi long mynta ko Pa. Trai, kine baroh ki dei ka jingisynei bad ka jingaiei ma Trai, ba ngi lah shisha ko Trai ban im, ban ïoh ko Trai shisha ban mane ka kyrteng me Trai Jisu. Bad shisha ko Pa ha kane ka sngi ko Pa mynta ko Trai ngi buh kti ha khmat jong me Trai, ba me ko Trai men ïaid shuwa ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Pa, ba me ko Trai men long shuwa ko Trai ha kane ka por ko Trai jong kane ka jingshakri kaba ngin sa sdang ha kane ka sngi kaba mynta ko Trai, jong kane ka por kaba mynta ko Pa. Ngi aiti beit ïa ki ksang kti Blei jong me Trai, shim ma me ko Trai, pynïaid ma me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai, pynïaid ma me ko Trai ha kane ka jingshakri hi baroh ko Pa, haba dei ba ko Trai ba ïeit jong nga, nga da pynkyntang haba dei ba ka jingshakri ha kane ka sngi ko Pa, haba dei ba ka jingroh ka jingmane ko Pa kaba sa shimti ko Pa, haba dei ba ka jingai lyngba u shakri me Trai, u sa bet ïa ka ktien me Trai ha kane ka sngi ko Pa ba ïeit jong nga. Trai, me da pynshlei u shakri me Trai, ïa u sa sam ïa ka ktien me Trai, nga ngeit kata ka ktien kaba u sa ai ko Trai ka long ko Trai kaba la pynshlei da ka kti, da ka ksang kti Blei ka me Trai Jisu ko Trai. Ba kaei kaei kaba wan, kaba ïasngew na ka ktien me Trai, kan ïadei bad ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Pa. Namar ngi tip ko Trai ba ngi wan ha kane ka jaka, ngi wan ko Trai da ka jingkit kaba khia ko Pa. Bad ba kita ka jingkit kaba khia jong ngi Trai ngin bret ha me ko Pa, kumba ka ktien me ka ong, wan phi kiba khia ka jingkit ngan pynjem ko Pa. Bad ngi wan ban bret ïa kita ka jingkit ha kane ka sngi ko Pa, ba kata ka ktien kaban mih na ka shyntur jong u shakri me Trai kan ïadei shisha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Pa, ba ngin ïoh ka jingpyllait luid ko Trai ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh mah ïa ka jingkyrkhu, ngin ïoh mah ïa ka jingpynkhiah ko Trai. Namar kane ka sngi ko Trai ngi ngeit ko Trai ba ngi wan ko Trai, ngi ngeit ngi wan hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ngi wan hapdeng ka jingeh jingjar, ngi wan hapdeng ka jingshitom ka jingim jong ngi ko Trai. Hynrei Trai ngi duwai ko Trai ba kane ka ktien kaba ngin sa ïasngew ko Trai kan ïadei shisha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Pa, ba ngin mih nangne ngin ym long shuh kiba thylli, ngin ym long shuh kiba pang, ngin long ba la ïoh khiah ko Trai, ngin long ba la dap shisha da ka ktien me Trai, ngin long ko Trai ba la dap da u Mynsiem jong me Trai Jisu, ba ngin leit pat sha ka pyrthei ban ïalap ko Trai. Namar ka ktien me ka hikai ngi ko Trai, me ong ko Trai ki leit sha ka pyrthei ban ïalap ko Trai, ban pynlong synran ko Pa. Ngi ngeit ko Trai ngin mih nangne ngin long shisha kata kum ka ktien me ka la hikai ngi ko Pa Jisu ko Trai. Ngi ngeit ko Trai ban pynshlei ko Trai lyngba u shakri me Trai ha kane ka sngi, ban pynshlei kawei pa kawei ko Trai, haba dei bad ka jingshakri ha kane ka sngi ko Trai, ïa kaban sa poi ïa ka bynta, ïa kaban ïoh ïa ka jingai ko Trai Jisu ko Trai, ban pynkyntang ko Trai, haba dei u nongduwai ka jingpynkyntang ko Trai, namar ka jingainguh. Ba Trai ngi da duwai ko Pa ba ïeit jong nga, ïa baroh ki bynta ba dei ha kane ka sngi ko Trai, ngi shaniah ha ki ksang kti Blei jong me Trai, ba me ko Trai men long shuwa ko Pa ha kane ka sngi ko Trai Jisu ko Trai. Trai ngi buh kti ha khmat me Trai, shim ma me ko Trai ha kane ka por kaba sah baroh ki jingpynïaid ko Trai Jisu ko Trai, kin long ba ïaid beit ïaid lynti ko Pa, kin long kano kano ka jingthut ko Trai, haba dei ba ki saw, haba dei ba ki light, haba dei ba kano kano ka bynta ko Trai baroh ko Trai, ngi shaniah ha me ko Jisu ko Trai, ngi bret kti, ngi aiti lut ha me ko Trai Jisu ko Trai. Trai men isynei ko Trai, men don ryngkat ko Trai ha kane ka sngi baroh sngi ko Pa, ha ki ksang kti Blei ki jong me Trai ngi buh kti. Trai ngi da pynkyntang noh kane ka jingshakri baroh haba dei kane ka sngi, ha ka kyrteng jong u Jisu ba na Nasareth ngi duwai bad ngi pan. Amen bad amen. To ngin pyndonkam burom ban khot lang lai sien, ong U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ba kane ka por ngin ïoh noh ban poi pat sha kawei pat ka jingshakri jong ngi, ka jingïaroh ka jingmane, ba ngan aiti pat ha i pastor Pher ban ïalam pat ïa ka jingïaroh mane. Ïaroh ïa U Trai. Kiba ïeit ïa U Trai ha kane ka por mynta kin pyrta jam da ka jingkmen, da ka jingainguh ïa U Trai. Lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ngan ai ka burom ïa U Trai ha kane ka por, sa shisien ngi ainguh ïa U Blei u pynlah ïa ngi ba ngi lah ban don ryngkat ha kane ka jaka mynta. Shisha ngi sngewnguh sa shisien ngi ïoh ïa kane ka por ban ïa don ryngkat ha kane ka hall. Kumno ngi sngew ba kane ka hall ngi la ju long mlien lane ngi la ju sngew long ïeit bha. Te kumta ngi ainguh ïa U Trai sa shisien ha une u bnai, ha une u snem uba thymmai, ha une u bnai uba, ma u bnai ba lai, ngi ainguh ïa U Blei ngi ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kiba kum kine. Bad ïa ka kyrteng ba ngi la buh ngi ai ka Miracle Weekend. Nga ngeit skhem ka dei ka kam ba kaba U Trai un sa leh ha kine ki ar sngi. Amen. Nga ngeit phi don ha ka jaka babha. Katno ngut phi ïeit ban poi na jaka? Phi da wan khnang na ïing, phi da mih khnang na ki kam ki jam, phi da mih khnang na kiei kiei ban poi na jaka. Amen. Phi rhem ka mynsiem jong phi? Ka kwah ban shakri ïa U Trai ka mynsiem jong phi? Ong ïa lade mynta, ong kumno? Ong kumno? Ym ïohsngew, ong kumno? Kan leh aïu? Ong ïa baroh shisien, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Rwai ïa U Trai. Leh kmen. Shad ha U Trai. Amen. Ngin ai ka burom ïa U Trai sa shisien. Pyrta jop nga. Woo! Kam jop. Ngi pdiang sngewbha kumjuh ba peit ïa ka por mynta shisha, ngi ainguh ïa U Blei. Na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jaka, don bad kiba ym ïoh lah ban wan, wan shibit. Don jingïaseng kaba shibit janmiet ruh 5 baje, ta ka daw wan khnang ban sngewsih ka kam ba jong U Blei. Ngi ïa sngewbha ka por mynta ban shakri ïa U Trai da ka jingrwai. Phi ïeit ban rwai ban ïaroh ïa U Trai? Thikna baroh khoit. Phin ïa shong noh sa shiphang ban thait ban rwai ïaroh ïa U Trai, don ban shong. Pynlong ïa ka kjat jong phi, pynlong ïa ka jaka, ka jaka jong ka jingkmen. Amen. Ngin rwai ha ka por mynta. Ngin rwai sa ngin ong, me long U Blei bakhraw, me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Come on. Da ka dei por samrkhie ha ka por mynta. Ngin rwai ki briew, ngin rwai ïa U Trai da ka jingïeit bad da ka jingdap ha ka por mynta. Ngin rwai sa ngin ong lang. Ngin rwai, ngin ong. Me long U Blei bakhraw, me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Sa shisien rwai sa, me long U Blei bakhraw. Me long U Blei bakhraw, me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh ïa me. Nangta baroh ngin ong lang. Bad me dang trei bad leh ïa ki kam ba. Ngin ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Kiba kmen kin ong. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ai bor ka kmen ka shisha. Oh, okay, hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ha ka por mynta to ngin mih shuwa, ngin ïaleh shuwa kumne to. Ngin ïaleh shuwa kumne ha ka por mynta. Nga kwah phin kylla na ka jaka sha ka jaka jong ka jingkmen. Khlem jaituh, khlem jinglehraiñ. Ngin ïa ïa U Trai, kham stet, kham stet, kham stet, kham stet. Me long U Blei bakhraw, me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Ki paidbah U Trai kin ong, ngan ïaroh ïa. Shisha ngi shakri U Blei bakhraw, kumta ngi pynbna. Me long U Blei bakhraw, me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh ïa me. Kiba ngeit ïa ka kam ba jong U Blei kin ong. Bad me dang trei bad leh ïa ki kam ba. Baroh, pynlait ïa baroh. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai, ngin ong lang. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pyni. Oh, shisha Trai, jingkmen jong me ka poi, ngin ong. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang kiba mad ki sngewthuh. Ngin ïa lang. Ka ai bor ka kyrteng ba shisha. Hallelujah. Ym don kum U Trai, ngin ong. Ym don ba kum ma me, balei? Ban ïeit ïa nga haduh kane em, ym don. Shisha Trai em, ym don. Shisha ym don kum U Trai, pynbna ïa U Trai. Ym don ba kum ma me, oh. Ban ïeit ïa kti. Oh, sa shisien rwai sa ka rwai ïa me ngin ong. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Oh, shisha ngin rwai, ngin rwai sa. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Oh, yeah, hey, nangne. Kham jam, kham jam, pyllait noh baroh. Hallelujah. Oh, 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 jingkmen, jingkmen, jingkmen jong me. Kum ka dawai, ei jam ki bamar ki sngewthuh ïa ka. Ai bor pynkmen shisha pyn. Sa shisien rwai jam nangne Trai ngin ong. Oh, oh shisha. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng ïa nga, ba pynïeng mynta, oh jingkmen, jingkmen jong me. Kum ka, oh, dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka. Oh, hallelujah. Ngi long shuh mynnin. Kiba shakri ïa U Blei ba leh ki kam ba. Sa shisien bynta jam na ka por, ngi long shuh mynnin. Shisha Trai nangne. Ngi ainguh ïa me, ym shu kylla. Sa shisien rwai jam, me long shuh mynnin. Hey, me long shuh mynnin. Oh, mynta shaduh bymjukut, Blei bymjukut. Oh, shisha Trai bymjukut. Namar kata ngi rwai jam, ngi ïaroh ïa me. Namar kata ngan ïaroh ïa me. Come on! Hallelujah! Hey, hey! Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, ngim lah kyrmen, kyrmen, pynbna. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen ba shisha. Sa shisien ka ai bor baroh, ngi rwai sa ngi ong. Ka ai bor ka pynkmen ba shisha. Sa shisien pynkylla ïa ka bor mynta, ka ai bor. Hallelujah. Come on. Ïaroh ïa U Trai, hallelujah. Katno shisha kiba sngewthuh ïa kata kaba ong mynta, dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka. Phi sngewthuh aïu? Ïa kaei phi sngewthuh? Ïa kaei phi sngewthuh? Don ba shu wan ne ba ong ba em ba ïa ki paralok i leit la wan lang wan lang. Don ba long kumta? Don ba shu wan ban peit siar kumto nong syntiat. Nga ngeit baroh phi wan khnang hangne ba phi tip ba don ïa kane ka jaka. Amen. Mo ki nong, nga kynmaw Moses, u Joshua, u phah nong syntiat. Mo ki peit shuwa jia ïa u. Hynrei kynmaw kaba ong ïa phi, ngi tip don ïa kane ka jaka. Haba u Joshua bad u Kaleb ki wan ban ïathuh ïa kaei ba jia hangto, ki 10 ngut ki ong ba ym long, ym long, ym long. U Joshua bad u Kaleb kito ki la tip lypa ba kin sa jop, ka daw ki kren da ka jingkyrmen. Ngi ruh ngi rwai katne katne ba ngi tip lypa ngi la jop ïa kita ki ram hah. Nga ngeit bun ba ïa kane ka jaka phi tip ne em? Ym dei baroh kiba khlaiñ. Don na pdeng jong phi lehse phi wan na ïing mynta. Mo, na ka jingkhia kaba khraw bha ha ka ïing ka sem jong phi, i mei i pa, shipara jong phi. Don na pdeng jong phi ba ïa kane ka jaka. Lyngba ka jingpang jingshitom kaba phi kit ha lade. Nga tip skhem ba kane kawei, nga kyrmen bad nga ngeit ruh khlem artatien. Katba phi dang ïaroh ïa U Trai. Amen. Long ngim ju rwai tang ban shu rwai, ngi rwai da ka jingkyrmen bad ngi rwai da ka jingngeit. Amen. Namar ngi don tang ïa une U Blei uba ïeng na bynta jong nga. Nga tip skhem une U Blei da lei lei un ym ïehnoh ïa nga. Nga tip skhem une U Blei uba nga shakri da lei lei, nga kwah ban ong ïa phi un ym kyntait ïa phi bad ïa nga. Amen. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ym pher, ym pher lada ngim don mano mano ruh, nga don tang ïa une U Blei. Bad ïa une U Blei ngan rwai jam. Bad ki briew ki ong, sangeh noh, nai rwai shuh, nai shah shuh. Ngin sngap. Kata ngong kata ngi dang rwai jam. Ba kata ngin pynbna jam. Amen. Ngin rwai jam na ka por mynta, pyllait luid bha ïa lade. Nga tip skhem ko Bah Noi, pyllait luid kham jam, pyllait luid bha na ka por mynta. Ngin rwai jam, ngin ong, nga don ïa U Blei ba ïeng na bynta jong nga. Come on. Come on. Ïa ong lang bad nga mo, sa shiphang. Pyllait, pyllait, tang katu. Pyllait katu. Ong lang bad nga mo. Ka dei palat tang ba ong nga, ho. Ha sngap. Ha sngap. Nga ong. Nga don ïa U Blei uba ïeng na bynta jong nga. La ha kmen ne sngewsih da lei lei, um ïehnoh ïa nga. Nangta ha u nga shaniah, ki briew ki lah ban leh aïu ïa nga. U la long ka stieh nongpynim, U Blei nongïalam. Sa shisien, nga don ïa U Blei, rwai jam baroh, ngin ong lang. Nga don ïa U Blei uba ïeng na bynta jong nga. La long kumno kumno ruh, la ha kmen ne sngewsih da lei lei, um ïehnoh ïa nga. Oh, ha u nga shaniah, ki briew ki lah ban leh aïu ïa nga. Nangta u la long ka stieh nongpynim, U Blei nongïada. Nangta ngin rwai lang, ngin ong. Oh, ngan rwai jam, ngan pynbna ïa jingkhraw jong me, A Trai. Oh, ba phylla bad kaba bha ki jingleh jong. Sa shisien rwai jam baroh, ngin ong. Oh, ngan rwai jam, ngan pynbna ïa jingkhraw jong me, A Trai. Oh, ba phylla bad kaba bha ki jingleh jong me. Ha, ngin ong lang. A Blei, me long U Blei jong nga. Shu kynti na kmen baroh. Hey, hey. Hey, hey, baroh, hey. Sa shisien, ha sngap nga ong. Ha sngap. Nga don ïa U Blei uba ïeng. Rabi. Kiba tip ïa kata ki rwai jam. Kmen ne sngewsih. Um ïehnoh ïa nga. Oh, ha u nga shaniah, ki briew ki lah ban leh aïu ïa nga. U la long kaei? U la long ka stieh nongpynim, U Blei nongïada. Oh, hey, ngan pynbna ïa jingkhraw jong me, A. Oh, ba phylla bad kaba bha ki jingleh. Kiba sngewthuh ïa kata, rwai jam ïa jingkhraw. Ngan rwai jam, ngan pynbna ïa jingkhraw jong me, A Trai. Oh, ba phylla bad kaba ki jingleh jong me ha nga, A Blei. Ngan ïaroh ïa me. Hey, hey, hey. Nga kwah ngin shu ïa kmen beit. Namar ngi don ïa U Blei. Second verse. La ha krem ki sing ne thylliej ding. Ngi leh lang kumno, ngi leh lang kumno. Hapdeng ki nongshun ba ki sawdong, me pynsleh ïa. Nangta ngi leh lang kumno. Me siat ka miet jong nga ha khmat ki nongshun jong nga. Ka bym lah ban long kata, ngin ong. Ka bym lah ban long kata, hynrei me pynlong. Sa shisien, ha krem ki sing ne thylliej ding. Kiba tip ïa kata. Krem ki sing ne thylliej ding. Me don lem. kmen. Nangta ha shitom ngi jingkhlaiñ. Nangta la shibun ki jingeh. Nangta kumjuh jingkyrkhu ruh ba bun. Hey, ngin ong lang. Kaei ba jia mynnin kam lah ban pynsangeh ïa nga. Ngin ong. Kaei ba don mynta dei kane ka jingim ba ngan ïoh bad Blei. Hey! Wai shong ngan peit ïa jingkhraw. Oh, nangne, oh, Bablei. Bad ki jingleh. Hallelujah, ngan rwai shong ngan peit ïa. Oh, ngi peit baroh, ngin ong Bablei. Bad baroh kawei ka hok, ka por, ngin ong, A Blei. Ngan leh kmen, ngan ïaroh bad pynne, nga ïoh rwai. Woo! Da pang lane da khlaiñ. He? Da lehraiñ lane da jaituh. He? Teng teng ym shu kwah ban rwai hynrei shisha Trai, long katba long jia katba jia. Ada pasang don. Da sngewsih ne da kmen. Come on, da long kumno kumno ngi rwai shong kumno na. Ha shitom ngi jingkhlaiñ. La tip ba bun ka jingeh kaba don ka jingim jong ngi, ngin ong lang. La shibun ki jingeh. Ngi tip ïa kawei, jingkyrkhu ruh ba bun. O shisha kaei ba jia mynnin, kaei ba jia mynnin kam lah ban pynsangeh ïa nga. Kaei ba don mynta dei kane ka jingim. Betul jaga terakhir wang siap. Saya sih, wang siap. Ho, wang siap. Ngan peit bra, jingkyrkhu jong. Ho, ba peit la, bad kaba. Ki jingleh jong me ha nga, A Blei me. Nangne shatei baroh. Ki samla, ki samla kin pynbna kin ong ngan ïaroh. Shisien mo, tang ka sur jong ki samla kin pynbna. Ki long kmie bad long kpa. Tang kata ïa se ka sur jong phi long kmie long kpa. Tang ki kynthei shuwa pynbna. Nangta pat sa ki shynrang ruh pynbna. Shisien, long katba long jia katba jia. Shisha, ym don ei ei ba lah ban tei ïa nga, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me. Hey, rwai jong. Ïa jingkyrkhu. Haleluya. Nang non shu ba shu ïeng kai. Nang trai ba shu ïeng kai ni ka por. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh sha bha sa eh. Dap long kumtu. Bit me me kerdam ïa nga me. Dap long kumtu trai. Lah ban shu peit kai ha kane ka jingkmen. Hap ong ïa phi shad. Ne u Mynsiem Trai ne ong ïa phi shad dang. Amen. Hap ong ïa ngi ban leh kumta kumta eh. Namar balei? U Jisu na bynta jong ngi kham ong re. Bad hap ban shah, u shah hadien phla da ka jingïeit. Namar ba u ïeit palat ïa phi bad ïa nga. Ngi ruh ngi leh kane namar ba ngi ïeit palat ïa u Trai. Amen. Ka dang kaba ong ïa phi. Phi sngewthuh ka jingmut jong kane ka jingrwai? Phi sngewthuh ka jingmut? Ka mut kumno? Ka mut kumno? Kaei ka phang pdeng jong kane ka jingrwai? Ka mut kumno? Ka mut da long kumno no ruh hynrei. Amen. Rang kaba ong ïa phi. Don kiba wan da ka jingkmen. Don kiba wan da ka jingsngewsih. Don kiba wan ba ong mynta ka sngi kam bah. Don kiba ong ba nga kwah wan ïoh kam bah. La ka jong ka jong. Hynrei haba ngi ïaroh Trai ngi sngew kam bah ka dap lypa ha jingim jong ngi te. Amen. Amen. Ta ka dang ngi ong kumno? Ha sngap. Kata ka sngew kwah ïoh sngewbha shisien. Ha sngap. Phin ong aïu? Ong aïu? Pyntip em, pyntip ïa u Soitan. Pyntip ïa ki jingeh. Pyntip ïa ki ïa em. Nga don tang ïa U Blei. Amen. Pyntip phi na ka por. Sa shisien to. Sa shisien ba sang mo. Lai thait ne. Thait, lai thait ba kynthih sa me. Pastor. Pynkut noh sa. Kynthih sa. Da ba long kumto. Ngi la ready lypa namar kane ka ar sngi ban sting lypa ïa lade. Amen. Amen. Sa shisien to, come on, come on, sa shisien to, pastor. Come on. Aku amen ba. Sa shisien. Haleluya, kata ka dei ka sngewthuh ka jingkmen. Ngin ong sa shisien. Ha sngap. Nga don. Na bynta. Come on, come on, come on, louder. Ha u ngi leh aïu? Sa shisien. Ha sngap, nga don, nga don ïa une. Oh, la ha kmen ne sngewsih nga lei lei, um ïeh noh ïa nga. Oh. Shisha Trai kim lah ban leh ei ei namar u la long ka stieh nongpynim. U Blei nongïada kumta khlem ai beit mynta. Wan peit ïa ino, peit tang u Trai, ha kane ka por mynta, baroh, let's go. Okay, ka bridge, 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 bridge. Da sngewsih ne da kmen. Lada ngi pang ne da ngi khlaiñ. Shisha, oh, jingeh jingjynjar ruh ba bun. Hynrei nga tip ïa kane kawei ba jingkyrkhu ruh ba bun. Ngin ong lang to, kaei ba jia mynnin, ngin ong lang. Kaei ba jia mynnin. Ngi don aïu mynta? Kaei ba don mynta? Dei kane. U Trai, haleluya. Nang don sha mano mano pat kiwei ki blei lait na U Blei ba ngi shakri. Phi tip ne em? Kawei ka jingisih ba U Blei u isih ïa ngi em, ka phi tip ka dei kaei? Tang kawei phi tip ba U Blei u da isih bha ïa ngi em, ba u da isih syndon hi ruh. Tang kawei phi tip ba U Blei u isih bha, phi tip kaei kata? Lada ngi ïoh blei thaw. Ka daw nyngkong duh ka hukum ong men ym ïoh kiwei ki blei. Ym dei na. Hooid. Blei thaw te ngin ym ïoh shuh. Hynrei ngi don pat lei jong jong blei thaw kan. Na na ini. Kino ino blei thaw te. Ba lada ngi la kham buai bun por ïa kita ban ïoh blei, ïoh blei jong ngi ong hei. Kynmaw mo. Amen. Tada. Ngi buh nyngkong ïa no. Ngi buh nyngkong ïa no. Ngi rwai ne ka por ka rwai thymmai. Ngi tip ka nang kulmar ha. Ngi kwah ba ngi rwai namar ngi kwah ban rwai mynta rwai lashai ruh. Amen. Ïa ngam. Phi lah em? Donkam ban leh shu shad beit. Ngi rwai ma nga phi shad phi. Amen. Jrong shu kynthih beit. Lai thait ba kynthih. Ngi ba jrong ba jrong ki ba nang i ai nguh ïa U Blei. Amen. Ngi leh kynmaw Trai ma. Kane ka jingrwai ka kren shaphang ka jingleh phylla jong U Blei. Ngi la ju ïohsngew shaphang ka jingleh jong U Blei ha ka por jong Moses. Uba ïalam ïa ki na dkhar, uba kad na duriaw basaw, pyllait ïa ki na jinglong mraw. Dei une U Blei uba ngi ruh mynta ngi pynkhraw. Amen. Lada kiba don hapdeng ka jingshah thied shah khum jinglong mraw, kynmaw lada pyllait mynshuwa, pyllait mynta ruh, lada pyllait biang. Kaei kaba kah ïa ngi, ka long U Blei mynta ka sngi un kad, uba kad duriaw basaw. Kaei kaba don bad ngi mynta beit. Ong kumne, ai khot niat, ai khot niat, ai khot. Ong ne, U Blei ba leh. Ong kumta mo. Ong kumta mo. Ong kumno, U Blei ba kumno. Ta ïa shisien ngan ai sur kine. U Blei ba leh. Ong kumta mo. U Blei ba leh. Tang kumta. Tang kumta. Suk em? Dei kumta ba suk kynthih noh. Are you ready? Come on, kane ka por don ha ka BSE Azariah. Ha ka drum poi don Ben Genstein. Well done. Verse. You know. Ba pyllait na jinglong mraw, ba ïalam na ka dkhar, ba kad ïa duriaw basaw, uwei uba lah ban law. Sui sing nong lang. Ba pyllait na jinglong mraw, ba ïalam na ka dkhar, nangta ba kad ïa duriaw basaw. Uwei, sui sing te ngin rwai biang, ba pyllait na jinglong mraw, ngin ong biang. Ba pyllait na jinglong mraw, ba ïalam na ka dkhar, ba kad ïa duriaw basaw. Uwei uba lah ban law. Kawei pa kawei ka jingleh, ngin ong lang. Kawei pa kawei ka jingleh u pynpaw. Uwei uba leh ki jingleh kiba khraw. Ngin ong kumne. U Blei ba leh. U Blei ba leh. Ngin ong lang ki jingleh baroh, ngin ong lang. Ki jingleh bym lah ban pyrkhat shuh. Da kaba u briew um lah sngewthuh. Kata kaba eh pynpaw ka bor. Shu pynbna baroh ba U Blei ba leh. Nga kwah phi rwai sha kumta, phi ong lang. U Blei ba. Second verse, second verse. Tang don seh kaba kham eh, kiei kita ki jingeh. Nga don ïa une U Blei, ngan ym sheptieng da lei lei. Shisien. Tang don seh kaba kham eh, kiei kita ki jingeh. Nga don ïa une U Blei, ngan ym sheptieng da. Kawei pa kawei ka jingleh, ngin ong biang. Kawei pa kawei ka jingleh u pynpaw. jingleh jong U Trai. U Blei ba. Come on. Baroh lem ban eh. Okay, praise. Ngin rwai ïa ka bynta. Nga ngeit skhem ngin rwai, sngewthuh sngewthuh ki kyntien. Lada phi long kumba phi long. Nga ïohi jingleh babha ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kam baroh ba kham phylla ïa kiba ngeit ha U Trai. Nga ïohi jingleh babha ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kam baroh ba kham phylla ïa kiba. Mano, mano? Ïa, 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 ïa. Ïa phi, ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kham phylla ïa kiba ngeit. Oh, kham ha ïa ka por mynta ïa nong. Nga ïohi jingleh babha ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kam baroh ba kham phylla ïa kiba ngeit. Sa shisien, sa shisien, wai jam. Nga ïohi jingleh babha ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kam baroh ba kham phylla ïa kiba ngeit ha U Trai. Pynbna ma phi U Blei ba. Ngam ïohsngew ba sa shisien. Pyntip ïa ka jingkhraw bad ka jingleh jong U Blei. Trai nangne ngi pynbna sa shisien. Wei U Blei ba leh. Oh, shisha Trai ngi pynbna ba U Blei ba. Ngin ong kawei. Ki jingleh baroh ngin ong. Ki jingleh bym lah ban pyrkhat shuh. Da kaba u briew um lah sngewthuh. Kata kaba ïeit me pynpaw ka bor. Shu pynbna baroh ba U Blei ba. Oh, shisha Trai ngi pynbna nangne. Ngi ainguh U Blei. Wei, ar, lem, men, eh. Haleluya. Ka dei ym dei kata ka jingleh jong U Blei. Nang don jingeh Trai. Nang don kaba kmie ba U Blei bym lah ban leh. Hato don kaei kaei kaba ym lah ba U Trai. Ta ka daw kaei kita ki kynroh kiba kah, kiba long jingpynwit ngi leh kumno. Ngi kren ïa kita baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Nang ong ïa kata sa shisien. Jisu kam dei ka kyrteng kaba rit ho. Phi pynbna Jisu. Ka hima jong ngi ka ksuid ka khynñiuh. Sa ita ïa ïa lei te phi long ïa ita khmat kyrteng jong U Trai. Ta ka daw. Ngin ong sa shisien. Nang don sa kaba kham eh. Kiei kita ki jingeh. Nga don ïa une U Blei. Wow, phi start ba Blei la. Nang don sa kaba. Kiei kita ki jingeh. Nga don ïa une U Blei. Ngan ym sheptieng. Sa shisien kiba don ïa une U Blei sa shisien. Nang don sa kaba. Pynbna na ka por. Kiei kita ki jingeh. Nga don ïa une U Blei. Ngan ym sheptieng da. Okay, come on, come on, come on, come on, come on. Kawei pa kawei ka jingleh u pynpaw. Kawei ba leh ki jingleh. Baroh pynbna mano ba leh U Blei ba. Woo! Up, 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 pynbna U Blei ba. Oh, ngin ong, ki jingleh, ki jingleh bym lah ban pyrkhat shuh. Da kaba u briew um lah sngewthuh. kiba ngeit. Nga ïohi jingleh babha ïa kiba ïeit ïa U Trai. Kam baroh ïa kiba ngeit ïa U Trai. Nga ïohi. Shisha Trai, kiba ïeit ki jong me ki ïa kata ba kam baroh. Kam baroh ba kam phylla ïa kiba ngeit. Sa shisien, come on. Nga ïohi jingleh babha. Kam baroh ba kam phylla ïa kiba ngeit ha U Trai. Dei tang U Blei. Up, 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 up. Ki jingleh ngi nong, ki jingleh bym lah ban pyrkhat shuh. Da ka bor ym lah sngewthuh. Kata kaba eh me pynpaw ka bor. Pynbna baroh. Blei ba. Haleluya, U Blei ba. Wah, ya, leh kmen shisha. Woohoo. Ka burom U Trai. Come down. Mano ba leh kiei kiei baroh? Mano ba ïeng na bynta jong phi? Mano ba lait ïa phi? Haleluya, ngin ai ka burom U Trai sa shisien. Te ka daw jong ka niam ka dei kawei na ka jingmad mluh. Ngin sa ïoh sha hapdeng kawei ka sngi, amen. Ha kine ki sngi dang pule shaphang uwei u syiem ba kyrteng u syiem Jehoshaphat. Phi tip, u dei u syiem sheptieng ïa U Blei. U dei u syiem, phi tip, dei tang u syiem uba dei paralok u gang. Ahab te, u Ahab dei bha na ba sniew na. Hynrei ma u dei paralok u. Haduh u Jehu u ong, me dei paralok u, to mem tip me kumta kumta. U Jehoshaphat um sheptieng namar u tip u skhem ba um long, un ym phai dien da lei lei namar u don ïa U Blei. U shakri ïa U Blei. Kumta ki wan ki jingeh, ki wan ki nongleh thma, ki wan kita ki gang, kita ki riewsniew ban leh thma ïa u Jehoshaphat. Hooid, ha ka jinglong syiem u sheptieng. Hynrei kata ka sheptieng jong u phai sha U Trai. Ba nga ju ong ïa kata, haba u syiem u sheptieng ïa U Blei, ka ri baroh kawei ka sheptieng ïa U Blei. Lada phi sheptieng ïa U Blei, ka ïing ka sem jong phi ka sheptieng ïa U Blei. Lada phi sheptieng ïa U Blei, ka ri kaba phi don, ka shnong phi don, ka long kaba sheptieng ïa U Blei. Amen. Ba ha kata ki baroh phi tip ne em, haba u Jehoshaphat u ïohi ka jingeh, u khlem ong, Trai, mem ïeit Trai na jingeh kane kane. Mem ïeit Trai kane kane. Um ong kumta. Phi tip ne em, nga ong, duwai kumba duwai u syiem Jehoshaphat. U khlem duwai kumta, u ong kumne, nga shakri ïa U Blei bakhraw. Me U Blei ka bneng, me U Blei ka khyndew, me U Blei ki baroh. Ba nga ngeit skhem me la kular. U pyni em ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. U khlem duwai ïa ka jingeh, u pynkhraw ïa U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, ba wan jingeh, ngim duwai ïa ka jingeh, ngi pynkhraw sha U Trai. Amen. Kat dang pynkhraw ïa U Trai, kata dang boost ïa U Blei dei. Bad U Blei u ong, it's my time. I'll do it myself. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei jong ngi. Namar phi pynkhraw kane kane, phi tip ne em. Halor ka jingeh Soitan u ong, kumno jingeh kane kane, nga nang mut pha duwai pha la ïam, hynrei pha pynkhraw ban ïa U Blei. Soitan ruh u ong, nga kiew ka BP namar jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa jingmane ka por mynta. Ngin ïa mane ïa U Trai ka por mynta. Ngin wan ka por mynta sha ka jingmane. Ngin wan ka jingrwai, hooid, ngi la jingrwai bun sien hapoh jingshakri jong ngi Nongthymmai ha Mawlai. Ngin wan sa shisien ka por ka jingrwai. Ka dei ka jingrwai kaba kren shaphang lehse ïa uwei pa uwei, na kawei pa ka briew kaba ïaid ha kata ka jingim lane ha kata ka jingïaid lynti jong ki. Teng teng man ka por ba ki ïaid, shakri U Trai, duwai ïa U Blei, ïa ka ktien jong U Blei, pyndep bha ïa kata. Hynrei kata ruh em, dang wan shibun kiei kiei. Nga ju ong ïa kata, ym don kyntien shuh ban kren. Teng teng ka jingduwai ruh ka duh noh. Blei u ai tang kane ka dohnud ba ngin mane ïa U Trai. Amen. Na pdeng jong phi ha kane ka por mynta ruh sngewthuh, la pynkhraw ïa U Blei katto. Mynta, ong Trai, nga don tang kane ka dohnud Trai, kaba mem wad kum kpa. ïa uto uba mane ha u mynsiem bad jingshisha. Bad nga hangne Trai, nga mane ïa kata. Ngin wai ngan ong. Katba A Trai dang shakri, bunsien ruh nga bakla. Ïai leh shi, ïai leh kajuh shi kajuh, ïa me A Trai sngew ban duh. La kum ban ong la biang katto, la dei hi ban isih. Hynrei haba nga phai sha me, mem kyntait ne men isih. Sa shisien baroh ngin ong lang. O katba Trai dang shakri, bunsien ruh nga bakla. Ïai leh shi, ïai leh kajuh shi kajuh, ïa me A Trai sngew ban duh. La kum ban ong la biang katto, la dei ban isih. Hynrei haba nga phai sha me, men kyntait ne men isih. Ngin rah ki kti ngin ong lang. O kawei A Trai nga duwai sha me, ïa kane kawei nga kyrpad. Ngam kwah ban duh ka jingpynshlur, ngam kwah ban duh ïa me. Wat la katne ki jingïashem, ngam kwah ban leh noh u mynsiem. A Trai, shai bor ïa nga haduh ba kum ïarap ïa nga. Ki jingmut jingpyrkhat bunsien ki pynsngewsih ïa me. U thylliej ba kren shukor, u kren thala, u kren jubor. Tang ki jingpynsngew artylli ki kwah ruh ban pynthait. A Trai, me jingïarap jong ngi, me lam lynti to lam. Ha kawei ka sur baroh ngin rah ki kti ngin wai jam ngin ong lang. Kawei A Trai nga duwai sha me, ïa kane kawei nga kyrpad. Ngam kwah ban duh ka jingpynshlur, ngam kwah ban duh ïa me. Wat la katne ki jingïashem, ngam kwah ban leh noh u mynsiem. A Trai, pynshai bor ïa nga haduh ba kut. Sa shisien wai jam na ka por mynta, kawei A Trai ngin mane ngin ong. Kawei A Trai nga duwai sha me, ïa kane ka, o ki paidlang jong me Trai ki ong. Ngam kwah ban duh ka jingpynshlur, ngam kwah ban duh ïa me. Wat la katne ki jingïashem, ngam kwah ban leh noh u mynsiem. A Trai, pynshai bor ïa nga haduh ba kut ïarap. Kane ka bynta ngin duwai jam na ka por mynta. Kumba u shakri jong U Blei u duwai ïa kane ka jingduwai, kumba u Kain u thrang ïa u ong. Kumjuh kumba u shakri jong U Blei u ong, u David u ong, wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ïa nga ka jingkmen ka jingim jong me. Kumjuh ngin na ka por mynta ngin duwai ïa kane ka jingduwai da ka jingrwai. Ngin ong. Ngam kwah ban duh ka jingpynshlur, wat shim noh ïa u Mynsiem na nga, jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Rwai jam kane ka por mynta ngin ong. Ngam kwah ban duh ka jingpynshlur, wat shim noh ïa u Mynsiem na nga, jingkmen bad jingpynim to ai ha nga kum ka jingduwai na ka por. Ngam kwah ban duh ka jingpynsleh, wat shim noh ïa u mynsiem na nga, jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Ngam kwah ban duh ka jingpynsleh, wat shim noh ïa u mynsiem na nga, jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Kawei Trai nga duwai sha me ïa kane. Ngin duwai sha me ka por ngin ong lang. Ngam kwah ban. O Jisu nangne ki paidbah ki jong me ki mane bad ki rwai. Wat la katne ki jingïashem ngam kwah ban lep noh u mynsiem. A Trai pynshai bor ïa nga haduh ba kut ïarap ïa nga. Kaei phi ïaid lyngba ka jingim? Duwai mynta ha kane ka jaka. U Mynsiem U Trai u don ha kane ka jaka. Nga ngeit skhem ka jingrwai ka la dei lypa ka jingpynkhiah ïa phi. Ki kyntien kiba U Trai u ai ka la dei lypa ka bor ïa phi. Mane U Trai ha kane ka por da ka jingduwai ka jong phi. Duwai jam na ka por mynta. Duwai jam katba lah ha kane ka jaka shisha. Pynrit ïa lade ha ki ksangti bakhraw bor jong U Blei. Wan shajan jong U Blei, te U Blei un wan shajan jong phi. Phi leh pyrshah u Soitan, u Soitan u phad ïap na phi. Aiti na ka por U Trai. Khlem peit ino ino, peit tang sha U Trai. Ki khmat kiba khaprit kiba aiti U Trai ka jingduwai. Duwai jam na ka por mynta katba lah aiti U Trai ka jingduwai ka jong phi. Me sngew ki Trai Jisu ïa ka jingkyrpad jong ki khun ka jong me. Ki pait ka dohnud ki Trai Jisu, ki lwet ki Trai bad kim lah na Trai Jisu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Me ïohsngew ki Trai Jisu ïa ki. Me ïohsngew Trai ïa ki. Me ïohsngew Trai Jisu ïa ki jingkang ka jong ki. Me ïohsngew Trai Jisu ïa ki. Yes Lord. Yes Lord. Sa shisien baroh ngin ong lang na ka por mynta. Ngam kwah ban duh. Ngam kwah ban duh ka jingpynsiem. Wat shim noh ïa u mynsiem na nga. Jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Ngam kwah ban duh ka jingpynsiem. Wat shim noh ïa u mynsiem na nga. Jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Ngam kwah ban duh ka jingpynsiem. Wat shim noh ïa u mynsiem na nga. Jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Ngam kwah ban duh ka jingpynsiem. Wat shim noh ïa u mynsiem na nga. Jingkmen bad jingpynim to ai ha nga. Kawei ïa Trai. Katba i chairman i wan sha stage na ka por mynta. Katba i chairman i wan sha stage na ka por mynta, ki paidbah shuwa ki rwai jam. Wat la kat. Ngam kwah. A Trai pynshai bor ïa nga. Haduh ba kut ïarap ïa nga. Kane ka por katba dang ïaid ha u mynsiem. Shisha ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka jaka. Ngin poi pat Ha kawei pat ka bynta jong ngi ba ngin shakri ïa U Blei pat. Kata ka jingshakri ïa kaba ngin sngewnguh ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim ka jong ngi. Ïa kaei kaba U Blei u la aiti ïa lade na bynta jong nga bad jong phi. Shisha, kumno ngin ainguh ïa U Blei, kumno ngin sngewnguh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Bad shisha nga sngew ha kane ka jaka, to ai ba ngi iwei pa iwei ba ngin ïoh ban ïashim bynta kum kawei ka jingshakri. Kumba ka long kata ka riewkynthei kaba la noh, kaba la aiti lut ïa lade met bad mynsiem. Kam shym la bynnud la ka jong ka jingim ïa kaei ban duh na bynta U Trai. To ai ba ngi ruh kumjuh ha kane ka jaka ngin ai da ka dohnud baroh sha U Trai. Ngin bret lut. Ngi don kano kano ka jingkyrduh, ngi don kano kano ka jingsngew bym biang ïoh ka kot ka jong ngi, hynrei ngin ym pyrkhat ïa kita baroh. Hynrei ngin phai khmat beit tang sha U Trai. Ngin ai lut sha U Trai baroh. Ai da ka dohnud kaba kmen, kaba kmen. Namar ka ktien jong U Blei ka hikai ngi, ym dei da kaba sngewsih, da kaba pynbor. Hynrei ai da kaba kmen, ka ong. Ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien U Blei ka hikai ngi ba ngin tynjuh ïa ngi da ka jingai. Ai da ka dohnud sha U Trai. Ai lut sha U Trai. Wat nym bynnud ban ai. Namar phi tip, kane ka jingshakri la pynïeng kane ka jaka. Ym dei u shu pynïeng kumto khlem don jinglut ei ruh em. Kane ka don shibun ka jinglut. Hynrei kane ka jingshakri kam shym la bynnud pat ban pynïeng na bynta jong nga bad jong phi. Bad na bynta kita ki mynsiem kiba dang donkam ïa ka jingpynim, kumba nga bad phi la ïoh ka jingpynim. To ai ba kane ka janmiet ngin ai shisha da ka dohnud baroh sha U Trai. Bad kane ka por ngin poi noh sha ka bynta, ngin ïoh ban ai ka jingainguh ka jong ngi. Ba ngan khot kane ka por ïa Bah One Step ban wan pynkyntang kane ka jingainguh. Te pynda ban jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat ka jong me ha ka kyrteng U Jisu, na pdeng U Jisu Khrist. Wan ngi wan ainguh ko Pa Trai. Ngi ïoh ko Pa Trai ïa kane ka kabu ko Pa Trai, ban ïaseng ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa Trai. Shisha namar ka ktien jong me me ong haei ba seng ar na lai hangta me don. Ngi ïohi ïa ka jingdon khmat ka jong me ko Pa Trai. Ngi ïohi ko Pa Trai Jisu ïa ka jingktah ka jong me ko Pa. Ngi ïohi ko Pa Trai Jisu ïa ka kam phylla ka jong me ko Pa Trai Jisu ha kane ka shiteng sngi ko Pa Trai Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Pa Trai Jisu B Trai. Hooid, ngi sngewnguh eh ïa me ko Pa Trai ba ngi ïoh mad jingkyrkhu ko Pa Trai lyngba kane ka jingïaroh bad ka jingmane ko Pa Trai Jisu B Trai. Ngi ai ka burom sha me ko Pa Trai. Kumjuh ruh ko Pa Trai Jisu B Trai, shi bynta ko Pa Trai Jisu B Trai. Ngi wan ko Pa Trai Jisu ban noh pat ko Pa Trai, ban ai kata ka jingai ko Pa Trai sha ka kam ka jong me ko Pa Trai Jisu. Trai, nga ngeit ko Pa Trai, kawei pa kawei ka kti ko Pa Trai kaba la noh ko Pa Trai Jisu B Trai, nga ngeit, nga ngeit ko Pa Trai, ka da dei shisha Trai, kawei pa kawei ka kti kaba la noh ko Pa Trai, nga ngeit ban da kyrkhu ïa ki ko Pa Trai Jisu B Trai. Namar ka ktien ka jong me ko Pa Trai, hooid, me ong ko Pa Trai Jisu, hei, ym da kaba sngewsih ne ba pynbor ko Pa Trai, da ka dohnud kaba kmen, nga ngeit ba baroh na ngi ko Pa Trai Jisu B Trai kiba don ha ka jaka ko Pa Trai ngin ai da kata kaba kmen ko Pa Trai Jisu B Trai. Hooid, ngi ïohi ko Pa, kumba ka ktien ka jong me ko Pa Trai shisha, hooid, namar me ko Pa Trai, ha la ka jong ka jingim me la ai ko Pa Trai, kumjuh ruh ngi ko Pa Trai, lyngba kane ka jingai ka jong ngi ko Pa Trai Jisu, ngin ai da kata kaba bha tam eh sha me ko Pa Trai Jisu B Trai. Namar ngi tip ko Pa Trai, ka ktien ka jong me hikai ko Pa Trai Jisu B Trai, dei ma me uba ai ngi ka bor ïa kaban kamai spah, ba ngin burom ruh ko Pa Trai me da ka spah. Nga ngeit ko Pa Trai, iwei pa iwei na ngi ko Pa Trai, me la jied ïa ngi ko Pa Trai ban long kita ki lyngdoh syiem. Me la jied ïa ngi ko Pa Trai, me kyrkhu ïa ngi ko Pa Trai ha khlieh kiba ha tdong ko Pa Trai Jisu B Trai. Kum ki paidlang ki jong me ko Pa, kum ki khun ki jong me ko Pa Trai, ngin noh ko Pa Trai Jisu B Trai da kata ko Pa Trai, da ka dohnud baroh ko Pa Trai Jisu B Trai. Lyngba kane ka jingai ko Pa Trai Jisu B Trai, nga ngeit ko Pa Trai Jisu B Trai, hooid, ba ngin ïoh pat ko Pa ban ïalap ïa ka gospel ko Pa Trai Jisu B Trai. Hooid, ngi sngewthuh ko Pa Trai, namar ka gospel shisha ka dei kaba ïoh ei keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Namar ngi tip keiñ ban pyntyllun pat ïa ka gospel ne shibun keiñ ko Pa Trai Jisu. Nga ngeit ko Pa Trai Jisu me Trai, hooid Trai ngi tip ba haba ngi pyntyllun ïa ka gospel ngi don bynta lang keiñ ko Pa Trai ha kane ka jingai keiñ ko Pa ban jop ïa kita ki mynsiem kiba kordor keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Kum shi Juda ba wan knieh kynthet noh keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Na kata ka pung ka ding keiñ ko Pa Trai, nga ngeit ko Pa Trai. Iwei pa iwei iba noh keiñ ko Pa Trai, nga ngeit ko Pa Trai. Men da kyrkhu ïa ki keiñ ko Pa Trai Jisu. Hei ka kam ba ki ki don, hei kti ba ki ki buh keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Nga ngeit men pynlong ha ba khlieh, ym kiba trong, kin long kiba halor, ym kiba hapoh Trai Jisu, kin long ki nongai kylliang keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Namar me long ma me U Blei keiñ ko Pa Trai u sngewbang ïa ka ban kyrkhu keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Kumjuh ruh keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Me dei kyrkhu noh ruh keiñ ko Pa Trai shisha ïa kito ki bym shym la ïoh ban bet ruh keiñ ko Pa Trai. Men ai symbai ha ki keiñ ko Pa Trai ba ki lah ban noh pat keiñ ko Pa Trai Jisu. Ïa kaba bha tam eh ka jong me keiñ ko Pa Trai. Hooid lehse keiñ ko Pa Trai ki don. Shisha ngi i ka ktien ka jong me keiñ ko Pa Trai, kumba u Isak u bet ha kata ka nemsniew, u ïoh ot ïa kaba 100 shah. Nga ngeit iwei pa iwei na ngi keiñ ko Pa Trai kiba bet keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai, kin ym duh keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai ïa kata ka nong, me ong ko Pa Trai Jisu, uta uba bet, uta uba uh, ba ot keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai, u ïoh keiñ ko Pa Trai ka nong, ka nong ko Pa Trai Jisu me Trai. Nga ngeit keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Kumjuh ruh ïa ki hep ki brit, ka jingpule ka jong ki baroh keiñ ko Pa Trai, me dei kyrkhu, me dei kyntiew ïa ki keiñ ko Pa Trai na kawei ka level sha kawei pat ka level keiñ ko Pa Trai Jisu. O nga ngeit keiñ ko Pa Trai ba kane ka jingai ka jong ngi keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai, hooid lyngba kane ka media ministry Fortinet keiñ ko Pa Trai ba kan pyntyllun pat keiñ ko Pa Trai ha ka jingïalap keiñ ko Pa Trai ban jop ïa kita ki mynsiem kiba kordor keiñ ko Pa Trai Jisu. Namar me ong ko Pa Trai, mem mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei kin wan sha baroh, kin wan sha kata ka jingkylla kaba mut. Nga ngeit ba kin ïoh ïa kata ka jingkylla kaba mut keiñ ko Pa, lyngba ka jingai ka jong ngi keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai. Nga ngeit keiñ ko Pa Trai Jisu me Trai, Trai, ba nga da pynkyntang ruh keiñ ko Pa Trai Jisu ïa kane ka jingai ka jong ngi keiñ ko Pa Trai. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai ba nga ainguh, nga ai ka burom sha me. Amen, amen. Katba dang lum ïa ka jingainguh ha ka por mynta, ngin ïa mane biang ïa U Trai. Hadien jong kata pat i pastor shim ïa ka bynta kaban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ha ka por. Bad shisha ka kren ïa u Lazarus, ka kren ïa ngi ruh kumjuh. Kaei kaba ngi ngi long, kaei kaba ngi ngi ïaid. Katba dang mane ïa u, katba mane ïa phi ha ka jingrwai ne ha ka ktien ka kren ïa phi ha ka por mynta. Ngin rwai ha ka por mynta. Ngin ïa mane ïa u Trai ha ka jaka. Sngewsih me don ha lum jingtep, la sot la spaiñ hangta. Ngi sngewsih ha ka ïing jong ka Meri bad ka Martha. Jisu u lok ba ïeit u long ban ym ïehnoh shisha. Ka bor ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam bha. Ngin rwai lang, ngin rwai. Sngewsih me don ha lum jingtep, la spaiñ la sot hangta. Ngi sngewsih ha ka ïing jong ka Meri bad ka Martha. Jisu u lok ba ïeit u long ban ym ïehnoh shisha. Ka bor ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam bha. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna, ong, Lazarus, ïeng jot mynta. Katto la biang hangto, ha lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta. Jingïap ham don bor shisha. Ngan ïeng nangne ngan long jingphla. Ïa ngi ruh ngi long kumne, la shisha ban khih. Ka dei ka im mynsiem ka jingïap. O Jisu, jingïaphan donbor shisha. Ngan ïeng nangne ngan long jingphla. Sa shisien ngin ban ka por mynta ïa ka bynta kaba ar. Ïoh ngi ruh dei ngin ong biang. Ïoh ngi ruh dei ngi long kumne ngim lah shisha ban khie. Ka doh ka im mynsiem ka ïap hangne jingïap ka ap. Jisu u lok ba ïeit u long ban ym ïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam ba. Ïoh ngi ruh dei ngi long kumne ngim lah shisha ban khie. Ka doh ka im mynsiem ka ïap hangne jingïap ka ap. O Jisu u lok ba ïeit u long ban ym ïehnoh shisha. O ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam ba. Ngin ong. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna u ong, ale khun to mih ïeng jot mynta. Katto la biang hangto, ale noh mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta. Jingïaphan donbor shisha. Ngan ïeng nangne ale khun to mih ïeng jot mynta. Katto la biang hangto, ale noh mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta. Jingïaphan donbor shisha. To ngin leit lang ïa kaba ainguh ïa U Trai kein. Bad ngi tip ka jingpang, ka jingïap, ne kano kano ka bor jong ka jingdum kam lah ban ïeng, namar U Trai u don ha kane ka jaka kein. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai. Trai baieit, ngi wan ha kane ka por ban ainguh ïa me kein, A Trai baieit. Ha kane ka nohphai sngi kein, A Trai, ïa ka presence bad ïa ka jingdon ka jong me. Ngi sngewthuh, A Trai baieit, naduh ba sdang, A Trai baieit, ïa kata ka presence ka jong me ha kane ka jaka. Bad A Trai baieit, bad ngi tip hei ka jingdon ka jong me ka don. Hangta don ka jingpynkhiah, hangta don ka jingpyllaitluid, hangta ka don ka kambah kaba khraw jong ka jingpynim. Bad ngi ngeit bad ngi kham kynti ïa kata kein, A Trai baieit, ïa ha kane ka por mynta. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta, A Trai baieit, ba me plie ïa ki khmat ki jong ngi ba ngi lah ban ïohi ïa ka jingmaïan jong ka ktien ka jong me, A Trai baieit. Ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong me. Bad ka da wanrah ïa ka jingkyrkhu, ka da wanrah ïa ka jinglaitluid kein, kane ka ktien ka jong me ha ka jingim jong ngi lang iwei pa iwei kein. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen bad amen. Lai sien ngin ïa pyrta jam ban ong Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ïa thap kti kaba jam kein ïa U Trai, ngin ïa khublei ïa para marjan. Ong sngewkmen ban ïohi ïa phi hangne. Ïaroh ïa U Trai, ngi lah ban shong ha kane ka por kaba mynta. Ngi ainguh ïa U Trai shisha namar ka jingbha ka jong u bad ka jingisynei ka jong u. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei, hooid, mynne mynstep ngi la ïoh ïa ka jingïaseng duwai ha kane ka step, ha kane ka jaka. Bad mynta pat ngi ïoh ïa ka jingïaseng, naduh mynta haduh lashai janmiet ngin don ïa ka jingïaseng kein. Ngi aware ïa phi kiba peit ha kane ka por, ngi pdiang sngewbha ïa phi bad ngi aware ïa phi ba phi lah ruh ban wan ban ïasnoh lyngba ka jingdon ka jong phi ha kane ka jaka kein. Kan da long sha ka jingkyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang iwei pa iwei kein. Bad ha kane ka por sha ba ngin ïa leit ïa kaba ban sngap ïa kaei kaba U Trai u don ïa ka ban kren. Kumba la buh hi ïa ka theme mo jong kane ka jingïaseng. Mo, ka kut taïew ka kambah. Ngi ngeit ba ha kine ki ar tylli ki sngi U Trai u don ïa ka ban leh ïa ka kambah. Amen. Katno ngan ïa phi ngeit, sngewbha nga phi lah ban rah ïa ki kti. Amen. Ban ngi ngeit U Trai u don ban leh ïa kita ki kambah ha ka jingim ka jong iwei pa iwei. Ha kane ka Nohphai sngi nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Trai ba nga buh ïa ka phang. Na ka jingthiah ïap sha ka miej bam bad U Kynrad. Na ka jingthiah ïap sha ka miej bam bad U Kynrad. Haba nga buh ïa kane ka bynta, haba nga peit ïa kane ka bynta, ka ktik bha. Namar balei kane ka dei ka jingjia hapoh ka Baibl. Ka dei kawei na kiba phylla bad kawei na kaba wanrah ïa nga bad ïa phi lang ïa kane ka jinghikai. Ba teng teng wat lada ngi la ngeit ruh, teng teng ki jingeh ki wan hi. Ki jingshitom ki wan hi. Ki jingjynjar ki wan hi. Ka ïing teng teng ka don hi ha ka jingïam bad ha ka jingsngewsih. Namar ha kane ka sngi ngan leit ban kren shaphang jong kane ka bynta. Ba kumno une u samla u la don ha ka jingthiah ïap ka jong u. Um da dei eh u samla, u la long u samla rangbah, u la don ha ka jingthiah ïap ka jong u. Hynrei ha kawei pat ka khyllipmat u don ïa ka ban bam lem bad U Kynrad u jong u. Ngin ïa peit ha kane ka sngi ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 11. Ngan ym leit ban pule lut, ka shim por bha. Hynrei nga ngeit ba bun na phi, phi la ju peit ïa kane ka bynta. Kata ka dei shaphang ka jingim ka jong u Lasarus. Bad kumno ba u pang, bad kumno ba u ïap keiñ. Shuwa ba ngan leit ïa kane ka bynta ba ngan batai ka lynnong kaba 11, ïa kaei kaba U Trai u don ban kren ïa ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka jaka ïa kaei kaba la jia keiñ. Balei kane ka jingïap ka wan bad kumta ter ter. Ka Baibl ka batai ha ka lynnong kaba 8 jong kajuh hi ka gospel jong Ïoannis. Hei ba U Trai, ka ktien ka jong U Trai ka ong ba u leh ïa ka kam ba ka don kane kawei ka briew kaba hap ha kaba klim, ka la dei kaban ïap. Hynrei U Trai u pyllait im ïa ka. Ha ka lynnong kaba 9, hei ba don uba matlah, U Trai u pynkhiah ïa u. Bad hadien jong ka jingpynkhiah, ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 9 ter ter hi shakhmat bad ha ka lynnong kaba 10, ka la don ka jingïakren bad ïa ka jingïakylli ba U Jisu u dei mano. Bad U Jisu u sdang ban batai bad khamtam eh u wanrah ruh ïa kane ka ban batai ba ma u u dei uta u nongap langbrot uba bha keiñ. U batai shaphang kata ka jingap langbrot bad kumta ter ter. Bad kane ka jinghikai ka jong U Jisu haba u kren, kita ki briew kim lah ïa ka ban shah bad ki mut ban pynïap noh ïa U Jisu. Bad kane ka pynlong ba U Jisu un phet noh na kata ka jaka. Bad u la don sha ka jaka kaba kham jngai nangta keiñ. Bad ha kum kata ka por ka Baibl ka batai ha ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong ka ong, la don de uwei uba la pang, u Lasarus na Bethania, na ka shnong jong ka Mari bad ka Martha ka para jong ka. Hangne ka Baibl ka batai ba katba U Jisu u la leit noh ban rieh ïa lade bad ki synran ki jong u, ka la don pat ka jingjia hapoh Bethania, hei ba U Jisu u ju leit bha. Kane dei ka ïing kaba U Jisu u ju leit ban bam. Kane dei ka ïing hei ba ka Martha ka thnum ïa U Jisu namar ka para ka jong ka bad ka ong, Trai, mem ïohi ba kane ka para jong nga kam ïarap kam lem bad nga. Kane dei kata ka ïing hei ba U Jisu u la dep leh ïa ka kam ba, na ei ba na ka Mari u la dep sei kita ki hynñiew tylli ki ksuid na ka keiñ. Phin lap ïa kata na ka gospel jong Lukas ba kumno ba U Trai u la dep leh ka kam ba ha kane ka longïing, ha ka jingim jong ka Mari keiñ. Ba kumno ba kita ki ksuid, u beh noh ïa kita ki ksuid na ka Mari keiñ. Phin lap ïa kata keiñ ba kumno ha ka lynnong kaba 8 gospel Lukas. Phin lap ba kumno ba U Jisu ka dkhot kaba 2, kumno ba u la sei bad u la wanrah ïa ka kam ba ha ka jingim jong kane ka Mari nong Magdala keiñ. Ba don hynñiew tylli ki ksuid. Ba kane dei ka ïing kaba U Jisu u ju leit bha. Bad u ju shong ha kata ka ïing, u ju leit bad ki synran ki jong u ban don. Hynrei namar ba kita ki briew ki beh ïa ka ban pynïap ïa U Jisu, U Jisu u leit ban rieh noh ïa lade bad ki synran ki jong u. Hynrei katba u leit ban rieh noh, ka Baibl ka batai kane dei ka ïing kaba U Jisu u ju sngewtynnat bha ban don. Hynrei ha kum kane ka ïing, ka Baibl ka batai ha kum kata ka por haba U Jisu um don hajan, ba u para u jong ki uba kyrteng u Lasarus u pang. Ym tang ba u pang, hynrei ka Baibl ka batai ba u ïap. Bad kine ki hynmen ki phah ïa ka ktien katba u dang pang sha U Jisu, ban ong, Jisu, ïa uta uba me ïeit eh. Nga sngewtynnat kane ka kyntien ba la pyndonkam ha ka dkhot kaba 5 ha ka lynnong kaba 11 ka ong, te U Jisu U la ïeit ïa kata ka Martha bad ïa kata ka para jong ka bad ïa uta u Lasarus. Hangne ba pyni ba u Jisu u ïeit ïa kane ka ïing, ïa baroh lai ngut ki dkhot jong kane ka ïing, Martha, ïa ka Mary bad ïa u Lasarus, u Jisu u ïeit. Hynrei kane ka ïing ka ïaid pat na ka jingsngewsih. Ka daw ka dei ba ki duh noh ïa u para uba kyrteng u Lasarus. U Jisu u ïeit bha ïa kane ka ïing. Hynrei ha kane ka ïing ka wan ka jingsngewsih. Phi tip ba nga pule ïa kane ka bynta em, ka ai jingkyrmen ïa nga ruh kum u bangeit. Bad ka wanrah ruh ka jinghikai kaba khraw, kata ka dei, wat lada haba u Trai u ïeit ruh, kam mut ba ngan ym ïaid lyngba ka jingsngewsih. Lada u Trai u ïeit ruh, kam mut ba ngan ym ïaid na ka jingïam, ba ngan ym ïaid na ka jinglynñiar, ba ngan ym ïakynduh ïa ka jingeh. Wat lada u Trai u ïeit ruh, hangne ka pyni ba ka jingeh kan wan. Dei namar kata ha ki Salm ka ong ba ka jingjar jong bahok ka long shibun. Ka long katno? Phin ong lem bad nga, ka jingjar jong bahok ka long shibun. Namar hangne ka ktien ka jong U Blei ka batai, kane ka ïing ka ïam, ka sngewsih. Namar balei? Ba la duh noh ïa u para. Por ba u dang pang ki phah khot ïa u Jisu. U Jisu u khlem shym la wan. U khlem shym la wan por ba phah khot. Hynrei hadien, ka Baibl ka ong hadien kumba saw sngi u leit sha kane ka shnong keiñ. Ki synran ki ong, kumno ngin leit? Kumno ngin ïa leit hangta? Namar kita ki briew ki dang ïa wad ïa ngi ban lynter maw. U Jisu u batai, u ong, hato kam shym la don mo 12 kynta ha ka shi sngi? U da batai, u ong, hato kata ka por ka dep ïaid, u ong. Ïa ngin ïa leit. Uwei na ki synran uba kyrteng u Thomas u ong, ïa ngin ïa leit ba ngin ïa ïap lem bad u. Ka Baibl ka batai hadien ba ki la ïa wan, ki ïa tip. Ki synran ki khlem lah ban sngewthuh, u Jisu u la tip ba u Lasarus u la ïap. Bad ka Baibl ka batai hangta ba haba u Lasarus u la ïap, haba u Jisu u wan shane shapoh Bethania, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka Martha ka la wan ban mareh, ka la ïakren bad U Trai. Hadien jong kata ka Mary ka wan bad ka ïakren bad U Trai. Ngin ïa pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 32 ter ter, ka ong kumne. Te ka Mary ynda la poi sha kaba U Jisu u la don bad ba ka la ïohi ïa u, ka la dem ngon ha ki kjat jong u. Ka Mary haba ka ïohi ba U Jisu u wan, ka la leit ban dem ha ki kjat ki jong U Trai. Namar balei? Namar kaei kaba la jia ha ka ïing jong ka. La dep tep ïa u Lasarus. Ym dei ba pat shym la tep, la tep. Mynta ka sah tang ka jingsngewsih. Ka met jong Lasarus kam don shuh ha ïing. La don noh ha kata ka jingtep. Hynrei ka jingsngewsih kam jah. Kane ka long ka jingshisha. Lada ngi duh noh ïa u ba ïeit, ki ba thoiñ ki jong ngi, ngi lah ban leit buh noh ïa ka met jong ki ha ki lum jingtep. Hynrei ka jingsngewsih ka sahkut ha ka dohnud jong ngi. Ka jingsngewsih ka sahkut ha ka jingpyrkhat jong ngi. Ki don ki briew nga la ïakynduh, wat da ki snem kim lait na kata ka jingsngewsih. Kine ki shipara ka Baibl ka batai hangne, ki la ïasngewsih bha ha kane ka jaka. Bad ka Martha ka la wan nyngkong ban ïakren. Hadien kata ka la wan sa ka Mary, ka dem ha khmat ka jong U Trai. Bad ka dei ka Mary ka da ong ïa kane ka, haba ka la leit, ka da ong ïa kane ka bynta, ka ong, lada me la don hangne u para jong nga un ym da la ïap. Kane ka Mary ka wan ha ka Trai, ka dem ha ki kjat, ka ong, Trai, lada me la don hangne, u para jong nga un ym shym la ïap. Ba bunsien ngi ruh ngi don ka jingpyrkhat kumba don ka Mary. Te tang haba wan ka jingeh ngi ong ba U Jisu um don bad ngi. Ka wan ka jingjynjar ngi ong U Jisu um don bad ngi. Ha ka ïing ka sem ka wan ka jingphra ne kano kano ka jingïa bym ïasngewthuh jingmut, ngi ong U Trai um don hangne. Kynmaw, ngim lah ban decide ma ngi ne lane ngim lah ban rai ma ngi haei ba U Trai u dei ban don bad haei U Trai um dei ban don. Ngi donkam ban sngewthuh tang kane kawei, ba U Trai u don ha baroh ka jaka. Amen. U David u ong, shano ngan phet, A Trai, na ka presence ka jong me. U ong, lada wat ngan la leit ban buh noh ïa lade ha kata ka niamra, wat hangta ruh me men don. U ong, haei ngan rieh ïa lade? Namar phi tip u David u sngewthuh ïa kane ka bynta. Namar por ba ka Baibl ka batai ba um kwah ïa ka ban leit ïa ka leh thma. Ki syiem ki ju don ïa kata ka por ban ïaleh thma. Ka la dei ka por ïa u ba un leit leh thma, hynrei u khlem treh ban leit. Ka Baibl ka ong, hooid, ïa ka thma ba kynja doh u khlem lah ban, um treh ïa ka ban leit. Hynrei um sngewthuh ba kan sa don pat ka thma jong ka khmat. Ka Baibl ka ong haba u kyndit na kaba ïohthiah, u mih shabar u ïohi ïa ka Bathsheba ba ka sum. Ka khmat ka sdang ban ïaleh ïa ka thma pat ïa u. Bad ka wan kata ka brai doh ha u. Bad kane ka brai doh ka pynlong ïa u ba un hap ha ka pop klim. Tang te ngi, nga bad ma phi ruh nga kwah ban ong ïa phi, ngi don ïa ka thma, lada ngim peit, lada ngim treh ban leit ïaleh ïa ka thma, kata ka thma jong ngi, ngi kwah ban lait na kane ka thma ba ngi leit noh sha kane kawei ka thma. Ki don ki briew ki namar ka jingsngewsih kim lah ban ïeng pyrshah ïa kata ka jingsngewsih, ki ong ngan dih noh da ka kiad, ngan leh noh da kata, ngan dih noh da ki drugs bad kumta ter ter, em. Ki pyrkhat ngi lait na kane kawei ka jingkthang, hynrei kim tip ki don man ha kata ka jingkthang kaba kham khraw shuh shuh ban ïa kaei ba ki don nyngkong. Bad kane ka dei kaei kaba wat u David ruh kam lah ban sngewthuh. Bad hangne haba nga pule shaphang jong Lazarus ruh ha kane ka jaka, ka Mary kam lah ban sngewthuh ban ong, A Trai, balei me kam shym la wan ha ka por ba nga khot ïa me? Ngam tip, ïoh ma phi ruh ha kane ka jaka phi don, phi la ju duwai mynta ka kam ba phi ong, A Trai, nga la kwah palat men leh ïa kata ka kam ba, hynrei ngam ïohi te Trai ïa kata ka kam ba ka jong me. Ka Martha ka ong ïa kajuh ka kyntien, ong, Trai, lada me la don hangne, para jong nga um shym la ïap. Ka Mary ruh ka ong, Trai, lada me la don hangne, u para jong nga um shym la ïap. Bad hynrei ka jingïapher ka dei ba ka Mary ka leit ban dem ha ki kjat jong U Trai bad ka kren bad U Trai. Nga kwah ruh ban ong ïa phi ha kane ka nohphai sngi, lada nga bad ma phi ruh ngi dem ïa lade da ka jingngeit ha U Trai, U Trai un sngew bad un jubab ïa nga bad ïa phi. Amen. Ngam tip ha kane ka jaka phi don, phi don aïu. Ngam tip phi ba peit, phi donkam ïa kaei. Hynrei U Trai u ïohi, phi la ju ong, Trai, nga la khot, nga la khot. Shisien don uwei u samla ha Ngasylok u ong ne, Pastor, nga la thait ïa ka ban duwai. Namar nga sngew kumba U Trai um jubab ïa ka jingduwai. Phi tip, lada ka jingduwai ka jong ngi nga ïoh jubab noh em, ngi sngewtynnat ïa ka ban duwai. Namar bym ju ïoh jubab teng teng em, ngi thait noh ïa ka ban duwai. Kine ki la ïa duwai, kine ki la phah khot, ka Martha ka la wan ban ïakynduh, ka sngewthuh kata ka jingïakren bad U Trai kam poi shano shano, ka la khot noh ïa ka Mary, ka ong, U Trai u la wan. Ka don ka por teng teng ngi shakri U Trai, ngi sngew ba ka jingim jong ngi kam poi shei shei. Kumba long kane ka Martha. Ka Baibl ka batai hadien jong kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Jisu u kylli, haei la buh ïa u Lazarus? Haei la buh ïa u Lazarus? Bad baroh ki briew em ki kwah, ki peit ïa U Jisu un leh aïu hangne. Kam don jubab namar balei? U Lazarus u la ïap. Bad ka Baibl ka batai ba la ïalam ïa U Jisu haei ba la tep ïa u Lazarus. Une u Lazarus uba don ha ka jingthiah ïap hangta hapoh krem. Haei ba la buh uta u mawkhang na khmat. Um i don kano kano ka jingkyrmen. Shuwa jong kane U Jisu u la leh ïa ka kam ba u la pynim ïa u khun jong u Jairus. U la pynim ïa kane ka khun jong u Jairus kaba dang 12 snem. U la pynim ïa kata utu u samla jong kata ka riewtymmen. U la pynim, mynta pat un leh aïu U Trai hangne? Un leh aïu? U Trai u ong, haei la tep ïa u? Bad u Lazarus u don ha ka jingthiah ïap. Ka Martha ka para jong u ka da ong ruh ïa U Trai ba ka met ka jong u ka la iwtung. Phin pule ïa kata na ka dkhot kaba 39, ka ong ne, U Jisu u ong, to kylli noh ïa uta u mawkhang. Ka Martha ka para jong uta uba la ïap ka ong ha u, Ko Trai, kata u la iwtung naba kane ka long kaba saw sngi. Kane ka long kaba katno? Saw sngi. Kane ka hynmen ka da batai shai ba une u para jong nga uba kyrteng u Lazarus u don ha kane ka krem bad u thiah ha kata ka jingthiah ïap bad ka met ka jong u ka la iwtung. Ka la aïu? Ka la iwtung. U Trai u ong, kylli noh, ka batai ïa ka jingshisha ba kumno u Lazarus u don. Ngan ong ïa phi, lada pyrkhat ïa ka jingshisha ha ka jingim jong nga bad jong phi, ngi ruh ngi long thik kumta hi. Namar ka Baibl ka batai, nga kwah ha kane ka por ngin ïa peit ruh na ka shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 2. Shithi Ephesus ka lynnong kaba 2, dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa nga bad ïa phi la pynim mynba ngi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop. Yn ym ïapher eh ka jingim jong nga bad jong phi bad ka jingim u Lasarus. Namar nga bad ma phi ruh ka ju don ka por ba ngi la long kiba la ïap. Ngi ïap ym ha kane ka doh, hynrei ngi ïap ha ka ryngkang ka jong ngi bad ha ka pop ka jong ngi. Kumba ha kane ka jaka ka Baibl ka batai shaphang u Lasarus ba u la ïap. Ïoh nga bad ma phi ruh ngi la ju don ha kata ka jaka ba ngi la ïap noh ha kata ka pop jong ngi bad ha kata ka ryngkang ka jong ngi. Hynrei U Trai u pynim ïa ngi haba ngi khot kyrpad ïa u. U pynim ïa ngi, namar ka Baibl ka ong, jar ba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai un ïoh lait im. Ha kane ka jaka um dei u Lasarus uba khot kyrpad ïa U Trai. Hynrei U Trai ngin ïohi, um dei U Trai uba khot ïa ka kyrteng jong u Lasarus. Ka dei kaei kaei kaba phylla bha. Namar hangne u Lasarus um don ei ei na ka bynta ïalade. Um lah ban ïasaid na ka bynta ïalade. Namar um dei ma u u ïeng na ka bynta ïalade ha kane ka jaka. U Lasarus um tip ei ei shuh. Namar u la ïap. Hynrei mynta ka jingïakren dei bad kiba im. Ïa don ha kane ka jaka. Phi wan. Um dei eh na ka bynta ïalade. Hynrei phi donkam ïa ka kambah na ka bynta kiwei. Lah ym dei na ka bynta ki khun. Phi ïohi ba ki ïap bad ka pop ka jong ki, bad ka ryngkang ka jong ki ha kane ka pyrthei. Phi ïohi ïa u lok jong phi, u ïap bad kata ka jinglong ryngkang ka jong u bad kane ka pyrthei. Bad ki kim tip ei ei, phi da kren, kim sngewthuh ei ei. Namar ha kane ka jaka u Lasarus um don, um tip ei ei ruh em. Bad ïa kata ka stage ka Baibl ka batai ba u David u ong, haba u duh noh ïa u khun shynrang jong u, u ong ïa kane ka kyntien, u ong, u don ha ka jaka ba kham bha. U da kren ïa kata, u ong u don ha ka jaka kaba kham bha. Bad u ong ba nga ngan leit ha u, ym ba ma u un wan ha nga. U don ha ka jaka kaba kham bha. Phi, u Lasarus hangne haba u la ïap, u don ha ka jaka kaba kham bha. Ka dei tang ka met, ka met ka jong u kaba put, ym ka mynsiem ka jong u. Hynrei hangne kine ki hynmen ki ïaïam pat, ki sngewsih balei ba kum kane ka jia, bad ki da buh jingkylli balei U Trai um don. Bad ym tang kata, ba ki da ong sngewthuh, Trai, lada me la don hangne, u para jong ngi um shym la ïap. Hynrei U Jisu u ïalam ïa ki sha kata ka jingtep. Bad u ong, khlieh noh ïa uto u mawkhang. Bad haba u phah khlieh ïa ki kata u mawkhang, ka ktien ka jong U Blei ka da kren ha kata ka jaka ba kane ka hynmen ka batai ïa ka jingshisha ba ong, mynta la saw sngi ba la tep ïa u. Bad ka met ka jong u ka la ïuhtung. Ka met jong u ka la ïuhtung. Ha ka jingshisha um lah ban ïuhtung tang hapoh saw sngi katkum ka rukom jong ki Jiw. Namar ki ju kyllan masla ïa kata ka met. Phin lap bha ïa kata, ka dei ka rukom jong ki, kumba ngi ngi ju pynsum ïa kata ka met, ki ju pynkyllan masla ïa kata ka met. Ba ym lah hapoh saw sngi ba kan kylla put. Hynrei ka dei ka jingpyrkhat jong ka Martha kaba la pynbna ka met kaba put ïa u Lasarus keiñ. Teng teng ngan ong ïa phi, U Blei u ong nga dang lah ban pynim dei ma ngi. Ïa uto te pastor da lei lei ruh um lah ban pynim. Ïa u lok jong nga da lei lei ruh um lah ban pynim. Namar u kham sniew palat. Teng teng dei ma ngi te para. U khun jong nga um lah ban kylla. Kane ka jingpang U Blei um lah ban pynkhiah. Dei kane ka jabieng jong ngi. Ngi rai na bynta u jong U Blei. Nong U Blei un ym lah. Namar ha kane ka jaka ka Martha ka ong ba la ïuhtung. Ha ki Jiw ha ki saw sngi ym lah ban ïuhtung. Namar ki kyllan masla ïa kata ka met. Bad ka Baibl ka batai hadien jong kane, U Jisu u ong, ko Lasarus, to mih noh. Phi tip, haba nga peit, nga pule shaphang jong kane, nga i ba U Jisu u long, u shim sting bha. Haei ba kine ki briew ki la kulmar jingmut, ka Martha ka kulmar jingmut, ka Mary ka ong, Trai, lada me la don hangne u para ngan ym ïap. Hynrei U Jisu pat em, um long uba long ma ki. U leit bad u duwai ruh em, ka jingduwai kaba long very simple. Um dei ka jingduwai ba jrong, u ong, ko Pa, nga tip ba me ju ïohsngew ïa nga. U duwai da kata ka jingduwai. Ha ka dkhot ba 42, nga te nga tip ba me sngew ïa nga. Haba u duwai ha kane ka jaka nyngkong u ong, A Trai, nga tip ba me ju sngew ïa nga man ka por haba nga khot ïa me. Nangta hadien jong kata ka Baibl ka ong, hynrei nga la kren na ka bynta une u paidbah ba kin ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Simple ka jingduwai. U khlem duwai ïa u Lasarus, u ong, nga tip ba me ju ïohsngew ïa nga. Hynrei nga duwai ha kane ka por ba men jubab ba kine kin ngeit ïa nga ba me la phah ma me ïa nga. Bad hadien jong kata u da khot da ka kyrteng, ong, Ko Lasarus, to mih noh. U phah mih ïa u Lasarus na ka jaka jong ka jingthiah ïap. U la thiah ha ka jingthiah ïap u Lasarus. Bad kynmaw ba ha ki Jiw haba da thiah ki da teh da kata ka jaiñ. Ki da ïoh? Ki da teh bha da kata ka jaiñ. Kum ma ngi, ka rukom jong ngi sha kane ka jaka ki Khristan ki ju pynphong da ki jaiñ, mo, lada shynrang pynphong sut kumta ter ter, kynthei ki pynphong ïa ka jensem lane ka dhara, ki pynphong ïa ka sopti. Namar balei? Ka dei kata. Hynrei jong ki ka dei ban kyllain beit, ban kyllain beit da kata ka jaiñ ha baroh ka met, namar balei? La kyllain masla hapoh ka met baroh kawei. Bad balei U Jisu u wan ha ka sngi kaba saw? Ka don ruh ka bynta. Namar wat ki Jiw bad ma ngi kim da ïapher eh. Ngi ruh haba don ba ïap briew ha ïing, ngi ap miet, ngi ong haduh da lait miet, lai miet, lai sngi da. Ki ruh ki kheiñ bha ïa kata. Ki ong ba haduh lai miet, lai sngi ïoh ki wan phai, kumno U Jisu u wan khnang ka sngi ba saw. Namar ba wat ka rukom kheiñ ka jong ki ruh ym lah shuh. Bad U Jisu u wan nangta, ba hadien ba u la wan u ong, Lasarus, mih noh. Nga pyrkhat baroh kiba ïeng ha kato ka jaka long kumno. Shu pyrkhat mynta ma phi, phi don ha kato ka jaka kaba la tep ïa u Lasarus. Shu mutdur ha kane khyndiat. Nga da pule Baibl bun sien nga mutdur. Long kumno tharai ha kato ka jaka. Baroh ïa ïeng. Ngin ïa peit ïa U Jisu ne ngin ïa peit kato ka jaka tep ne? Khamtam eh la khlieh uto u maw, ngin ïa peit mano ba mih. Namar balei? Kane kam dei ka jaka kaba suk. Pyrkhat bha ma phi. Kane dei ka jaka ba U Jisu u ong khlieh noh ïa uto u maw. U phah khlieh, balei um lah ban ong ki synran, synran, khlieh, khlieh noh. Kata ka Martha kaba artatien, khlieh, khlieh Mesia. U khlem ong. U phah khlieh ha ka Martha bad ki briew jong ka. Ka daw ka dei namar uta uba ïap hangta u dei u para jong ka. Kan ngeit ne em? Kynmaw bha, ngi ruh ngi don ki mawkhang ha ka jingim ka jong ngi. Bad kine ki mawkhang barabor ki pynlong ïa ngi ba ngin artatien. Mawkhang aïu ngi don? Mawkhang ba artatien. Ngi artatien, tip U Blei u lah ne em ïa kane, tip U Trai un leh ne em ïa kane. Ka wan bha ïa kata ka thma ha ka jingpyrkhat jong ngi, tip kane kan long ne em, kumta kan long ne em. Dei kata phi da kren bad ki khynnah samla mynta, khamtam eh nga isynei ïa ki, da ong ïa ki, phi leh aïu hangne kane? Ngim tip. Bad ki artatien wat ïa lade ruh. Namar balei? Kim lah ban sngewthuh kaei ba ka jingim jong ki kan long. Ngi don ïa uto u mawkhang jong ka artatien. Hynrei kata U Jisu u ong khlieh. Bad haba la khlieh hangta hapoh don uta uba thiah, u thiah ha ka jingthiah ïap. Bad hangne u don U Jisu. Haba nga pule ha ka Testament Barim, ka la don kum kane hi ka jingjia. Hynrei ka ïapher, ka don ka nongleh byrtong bad u Saul ban pynmih pat ïa u Samuel na kiba ïap. Thik kum kane ka jingjia, phin lap ïa kane. Ba haei ba u Saul um ïoh jubab shuh ha ki, lyngba ki jingphohsniew ne lyngba ki jingduwai ne kiei kiei, u la leit noh sha ka nongleh byrtong. Bad u ong, pynmih ïa nga na ba ïap uwei. U da pynkylla dur ïa lade ba kata ka nongleh byrtong kan ym ithuh. Hadien kata u da leit. Bad kane ka nongleh byrtong ka pynmih ïa u briew ba ïap. Hynrei ka jingïapher ka dei kumne, u Samuel u khlem shym la im. Ka mih tang ka syrngiew ka jong u, ym ba ka mih ka met ka jong u. Phi tip ki nongleh byrtong ki lah ban pynmih ïa ka syrngiew, kin ym lah ban pynmih ïa u briew na kiba ïap. Dei tang U Jisu uba lah ïa kata. Amen. Namar balei? Kane ka nongleh byrtong em, ka da sei ïa u Samuel. Ba u Samuel u ong, balei me pyndik ïa nga? Nga pyrkhat te phi ha kane ka jaka ruh, katba nga nang puson ïa kane em, nga puson ïa kata. Nga shu pyrkhat lada u Lasarus u mih beit u ong kumne. Balei Jisu me pyndik ïa nga katto jaka aram? Ha? Kat kato ka jaka kaba aïu? Kaba aram, balei me wan ban kyrsiew ïa nga? Namar hangne u thiah ha ka jingthiah ïap. Jingthiah aïu? Ong lang bad nga, jingthiah ïap. Ong kham eh, jingthiah ïap. Katno ngut hangne ba ju thiah mynsngi? Don ba ju ïoh thiah mynsngi? Peit te para marjan. Ym don ruh em, namar ba dum nga ngam imat bha nga ïa phi sha nangne. Ha ka por ba thiah da don ba kyrsiew sngewtynnat. Ha? Ha? Chai don mar shen khie ki kulmar don hano. Nga kynmaw shisien ba ngi leit don da u samla nga kyrsiew ïa u. Na kali nga sngewbha un kura noh ïa nga, oi, dei pastor o. Namar balei? Ym don mano mano ba sngewtynnat haba thiah shah kyrsiew thiah. Dei ne ym dei? Ha? Phi hangne u Lasarus u thiah. Namar ka Baibl ka ong ïa ka jingïap kum ka jingïohthiah. U Jisu u ïeng habar. Nga tharai u Lasarus um tip ei ei ki dei ki hynmen ki leh aïu. Hynrei ha kane ka jaka ka Baibl ka batai ba u Jisu u ong, Lasarus, to mih. Nga buh ïa kane ka por kane ka jingkylli. Hato donkam ban pynim biang ïa u Lasarus? Phi la ju pyrkhat ïa kata? Hato donkam mo ban pynim ïa u Lasarus? Kumno phi sngew? Donkam ne em? La suk beit ba thiah hangto ïa em? Ha? Shisien nga bad pastor ngi leit kawei ka ïing. Ïap ïa u tymmen bha. Hynrei dei ba shakri bha ïa U Blei. Pastor Bantei ïa nga ne. Ei, to, ngin ïa duwai pynmih pat ine. Naba ïap. Hala ka dak la kham slem kata. To, ngin ïa duwai, ngin ïa pynmih pat naba ïap. Nga ong ïa pastor. Lada i mih pat ne tymmen te i mih pat kum long jinglong tymmen hi. Bad kine ki la ïa thait pynphong huggies. Ïoh ki ïa beh kylla ïa ngi. Phi tip, kata dei ka jingkylli, donkam mo ba ïa u Lasarus ban pynmih, ne kumno na phi sngew? Donkam? Ha? Donkam ne ym donkam ne? Phi sngew kumno, donkam? Phi kine em, ki kham lah ban sngewthuh ïa ka plan, peit U Trai u ong kumno. Ngan pynpule ïa phi ka dkhot kaba 42. Sa shisien. Nga te nga tip ba me sngew ïa nga. U Jisu u ïakren bad U Kpa bad u da kren shai. U ong nga te nga tip ba me ïohsngew ïa no? Ïa nga. Ha la ka sngi. Hynrei nga la kren na ka bynta une u paidbah. Uba ïeng baroh sawdong ba kin ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Te pyrkhat ma phi mynta, donkam ne em Lasarus un mih pat? Ha? Donkam ne em? Katno ngut phi ong em, sngewbha rah kti. Ngan ïa pyrshang ba ngan peit ïa phi. To. Tang khynnah rit ki rah kti. Katno ngut phi sngew, donkam ba un mih pat? Phi tip balei u donkam? Ba kita baroh ba don sawdong kin ngeit ba U Jisu dei U Khun jong U Blei. Ba U Blei u la phah ïa u. Kynmaw. Ngim donkam jingpynkhiah. Lada ngi ïap lei em ka kham suk. Dei ne ym dei? Shu mut phi la shim ram da ki klur, phi leit noh la suk re la leit siew ram. Ha? Dei re ïa kata. Suk jingshisha. Mano ba ong jingjia? Namar baroh ngi ngeit ïa ka bneng. Katno ngut phi ngeit ïa ka bneng? Rah kti. Lada leit noh nangne ngin leit shano? Ha? Shano? Shaei? Sha bneng. Ka bneng ka kham bha ne ka khyndew? La kham artatien mynta te ban ong kumno. Ka bneng ne ka khyndew? Te da leit te la suk em? Ne kumno ne? Hooid. Katno ngut kwah leit noh? Phi, ngi tip te, da ong ban leit noh ka kham suk. Hynrei ong ban leit pat. Phi, shish, shish, shish. Ap i pastor, tang katne ka rta shano leit. Dei ne em? Ha? Ba ka Baibl hangne ka batai. Phi tip Lasarus, lada um pynmih pat ruh, ka mut ba Mary Martha leh aïu? Ong to la dei ka por ba u pang u ïap la biang kein. Teng teng mar da leit ïing ïap briew la pang slem ha. Da la ïap teng teng ngi kren ïa kane. La kham suk hi mo ba i la ïap. Dei ne ym dei? Ha? Kum kren ïa phi, ni la shu jynjar, la shu pynbam beit hapoh ïing kumto. La kham suk hi ba i la ïap. Hynrei nga lyngngoh u Lasarus u pang ha kane ka jaka. Shisha u la ïap, u suk em. Hynrei hangne ka Baibl ka batai ba ka Martha ka dang ïam, ka dang sngewsih, ka pat lah ban klet. Mary ka pat lah ban klet. Bad haba u Jisu u wan ha kane ka jaka, u duwai ïa kane ka jaka, u ong, A Trai, nga tip ba me ïohsngew ïa nga, ïa u kpa u kren. Ba nga tip. Hynrei ba kine ki paidbah kin ïoh ngeit lyngba ka jingmihpat ka jong u. Kynmaw, ka kambah haba ka wan em, ka jia ïa uwei u briew ka kambah. Hynrei ka jingpynim ka wan ha ki paidbah pat. Amen. Phin kynmaw bha. Ka kambah ka jia ïa uwei. Hynrei ka jingpynim ka wan na ki hajar ngut pat. Amen. Namar ha kane ka jaka u Trai u ong, namar nga tip ba u Lasarus u biang ha ka jaka. Hynrei Trai ba un mihpat, ba kine kin ïoh ngeit ba me la phah ïa nga. Namar hangne kim pat ngeit ba ïa u Jisu. Namar balei phi tip? Shuwa jong kane, balei nga wanrah kane em? Shuwa kane ka lynnong em, ki ong beit ba u Jisu u dei na u ksuid. Kynmaw beit ki da ong u dei Belsebul uba dap. Bad u dei uba pop ki ong, dei kata uto uba matlah u ong, nga tip ba U Blei um ju ïohsngew ïa ka jingduwai jong uba pop. Ki ai ïa kata ka nam ïa u. Hangne u Jisu u ong, lada u kren hangne bad u pynbna u ong, ba Trai ba kine kin ïoh ngeit ba me la phah ïa nga. Ka donkam ïa ka kambah ban ïoh ngeit ba u Jisu u im. Amen. Namar ki don haduh mynta, ki don ki jingshakri, kim ngeit shuh ba don jingpynkhiah mynta. Ki ong la kut ha ka por jong ki apostol, nga ong phi em. Ka jingdon ka jong u Jisu ha ka jaka em, haba ka don ka jingpynkhiah, ka pyni ba u Jisu u ïai im haduh mynta. Amen. Ïa don na phi, phi duwai ha kane ka jaka, phi ong nga pang. Ngeit ba u Jisu un pynkhiah ïa phi. Bad haba phi leit ban phla, kiwei kin ïoh jingpynim. Amen. Namar ha kane ka jaka, ka ktien ka jong U Blei ka kren hangne ba u Lasarus u thiah. Nga tharai u don ha ka jaka ba kham biang, ha ka paradise u don. Ka jaka kaba kham biang. Hynrei u Trai u khot u ong, ko Lasarus, to mih noh. To mih noh. Namar ha ka ktien Hebrew la khot ïa ka ka Sheol, jaka thiah jong ki baïap. Mih noh nangta, wan. Bad ka Baibl ka batai, une u Lasarus u la mih noh. Bad baroh ki la ïohsngew phylla ïa kaei kaba u la leh. Namar balei? Ka ktien ka jong U Trai ka da, ha dkhot ba 45. Namar kata shibun na kita ki Jiw kiba la wan sha kata ka Mari, haba ki la ïohi ruh ïa kiei kiei ruh kaba u Jisu u la leh, ki la ngeit ha u. Ki la aïu mynta? Namar ba u Lasarus u la mihpat. Ngan ym kren shaphang ba teh rumar ei. Ngam don ban hikai hangne shi, hynrei nga don ban ai phi ka jingkyrmen. Haba u la mihpat u wan em, kine kiwei ki la ïa ngeit. Ka Baibl nga sngewtynnat bha hangne ki ong, namar kata shibun na kita ki Jiw, shibun na kiei? Kynmaw, ka nong Kanaan ka dei ka Greek. Ka la ngeit ïa u Jisu. Ki Jiw ki eh bha ban ngeit. Mano ba eh bha? Ki Jiw ki eh bha ban ngeit ïa u Jisu. Hynrei namar kane kaba jia em, ki la wan lut sha ka jingngeit. Sha kaei? Sha ka jingngeit ha u Jisu. Ym kut tang kata. Hadien hynriew sngi ka Baibl ka ong kumne, ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 12 ka ong kumne. Ynda kumta hynriew sngi shuwa kata ka niam ka jinglait, u Jisu u la wan sha Bethania, sha kaba u Lasarus u la don, uta uba la ïap, ïa uba la pynmihpat na ki baïap. Hangta ki la ïathaw ïa ka jingkhawai miet ïa u. Bad ka Martha ka la kam ïa ka jingkam, hynrei u Lasarus u la long uwei na kita kiba shong lem bad u. O, mane phi, na ka jingthiah ïap sha kaei? Sha ka miej bam bad u Kynrad. Mano ban pyrkhat ïa kata? Une u Lasarus uba la thiah ha ka jingthiah ïap, hadien katto katne sngi u don ban bam lang bad u Jisu. Ong phi, ka jingdon ka jong u Jisu ka pynkylla shi khyllipmat ïa kiei kiei baroh na ka jingim jong ngi. Amen. Phi tip, haba u Jisu u don, hangta don ka jingkylla. Katba u Jisu u khlem don ha kata ka ïing, ka Baibl ka ong, ka wan ka jingïap. Haba u Jisu u don, ka wan ka jingkhawai. Amen. Namar phi da pule shuwa jong kane ka wan ka jingïap namar U Jisu u leit ban rieh ïalade. Mynta haba U Jisu u wan ha Bethania ka don ïa ka jingkhawai kynmaw. Dei namar kata tang ki seng lyngngoh ka jingïaseng aïu kum kine ki pynshad beit phi. Katno ngut la syep ne. Ka jingïaseng pynmih syep kane. Ki briew ki da hap leit sha ka gym ban pynmih syep, ngi ngim donkam wan jingïaseng la mih syep hi. Amen. Balei ngi tip tang kane kawei, hei ba U Jisu u don hangta don jingkhawai. Amen. Don ïa u? Ha ka jingkhawai ka don beit ka jingshad. Amen. Ka don ka jingput ka jingtem, ka don ka jingïaroh ka jingpynkhraw. Nga pyrkhat kane ka ïing dang ïam briew namar u Lasarus. Ne u Lasarus u la ïap, u long kumta, ki ïam. Hynrei mynta ka don ka jingkhawai namar U Jisu u wan biang. Amen. Nga ong phi, dei ta ha ka Salm ka ong, U Trai u pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ngi sha ka jingshad. Ha ka Salm 30 dkhot ba 11. Amen. Sha kaei? Ka ong kumno? U pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ngi sha kaei? Ong lang bad nga, u pynkylla ïa ka jingsngewsih jong nga sha ka jingshad. Lada phim shad pat ym pynkylla re. Phi hap ban sngewthuh ba u pynkylla ïa kaei? Ïa ka jingsngewsih sha ka. Bad u law noh ïa ka jaiñkhain, u pyndap da ka jingkmen. Amen. Kata ka dei ka jingkular. Kane ka ïing ka don na ka jingsngewsih suda. Namar ka Baibl ka ong ka jingïam ka sah shi miet, ha ka step ka wan ka jingkmen. Kane ka ïing ka don na ka jingïam namar ba u la ïap u para. Mynta don ha ka jingkhawai namar u para u shong bam lang bad u Kynrad. Amen. Teng teng ïoh phi ruh ha kane ka jaka phim tip pastor ïa ki jingeh jong nga. Phim tip ïa ki jingjynjar jong nga. Phim tip ka jingïashem kaei kaba nga ïashem ha ka jingim jong nga. Phim tip te pastor kaei kaba nga ïakynduh. Ong phi lada ngi ki briew ngim nai tip ruh em, U Trai te u tip. Dei namar kata u pynkhreh ïa ngi ka miej bam man ka por. Amen. Ba ngin ym klet ïa kata. Dei kata ngi ju shim ïa ka jingkhawai U Trai. Ba ngin ym klet ba kumba u Lasarus u la ïap, u shong pat ha ka miej bam. Ngi ruh ngi la ju ïap ha ka pop bad ha ka jingryngkang jong ngi. Hynrei ngi wan pat ha ka miej ka jong U Trai ïa ka ban bam. Amen. Kam don eh ka jingïapher ngan ong phi. Lah ba ngi khlem ïap ha ka doh ngi pat ïap. Haduh mynta kane ka doh jong ngi kam pat pud. Hynrei ha ka jinglong ka jong ngi, ha ka jingryngkang bad ha kata ka pop jong ngi, ngi la dep ïap lypa. Hynrei U Trai u la pynmih pat ïa ngi nangta. U la pynmih, u la pynmih pat ïa ngi nangta. Ba ngi ruh ba ngi lah ban don ha kata ka miej jong ka jingkhawai. Bad hangne ha ka jingkhawai nga lyngngoh pat haba nga pule ïa kane ka bynta em. Nga marwei marwei nga sngew aïu bha namar balei phi tip nga da pule ka dkhot ba 9 ka ong kumne. Ynda kumta u paidbah babun na kita ki Jiw u la tip ba u don hangta. Te ki la wan ym tang na ka bynta U Jisu, hynrei ban ïohi ruh ïa uta u Lasarus, ïa uba la pynmih pat na kiba ïap. Hynrei kita ki rangbah lyngdoh ki la ïasylla ba kin ïoh pynïap noh ïa uta u Lasarus ruh. Nga lyngngoh pat hangne. Haba nga pule ïa kane ka dkhot em, nga lyngngoh kine ki rangbah lyngdoh. Ki dei kiba stad ne kiba bieit ngam tip. Hynrei ka jingsngewthuh jong nga ki dei kiba bieit ne kiba bieit tam. Ki mut pynïap ïa u Lasarus. U la dep ïap lypa. Ki mut ïa u? Ki mut pynïap ïa no? Ïa u Lasarus uba la dep ïap lypa. Bad u la mih pat. Ki ong pynïap biang. Ki ong kumno? Ngin ïa pynïap biang. Samrkhie ne em kata? Peit hangto. Kine ki ong to ngin ïa pynïap biang ïa u Lasarus. U dei une la. Namar ki la kwah ban pynïap ïa u Jisu. Pyrkhat ma phi. Nga ong phi ki dei ba bieit ne ba bieit tam eh. Soitan ruh em u bieit bha. Uba bieit ne ba bieit tam eh. Um sngewthuh lada une u Jisu u pynmih pat ïa kiba ïap. Trai ïa u lah hi ban pynïap. Ka Baibl ka batai ka ong, jin lada u la tip um shym la sahnarphna ïa u Khrist. Ha ka shithi sha nong Rom ong, jin ba u da la tip um shym la sahnarphna ïa u Khrist. Ka daw balei? Soitan lada u tip lypa nga sahnarphna ïa u Jisu, une u Jisu u wan ïaher man haei ban bna ïa ka jinglaitluid. Namar jong une u Jisu ba u ïap u pynmih pat ïa kita ki briew. Dei kata ha ka sngi ba u mih pat u Jisu ka Baibl ka ong don bun bah ki mih pat. Lada u Soitan u la tip lypa ïa kita baroh, jin ba la tip lypa lada la pynïap ïa u, u la bah noh ïa ka pop jong baroh. U la shim noh ma u ïa ka jaka jong baroh. Bad ym tang kata u la leit syndon ban shong ha ka kti kamon ka jong u Kpa. Un ym shym la pynïap. Hynrei u bieit. U ïoh? U bieit, ba phi tip, u Soitan u bieit, u ktah ïa phi ruh. U ktah ïa nga ruh. Ong lang bad nga, u Soitan uba bieit. Kynmaw u dei uba bieit. Lada u dei uba stad em un ym ktah hi ruh. Namar ba u bieit, u ktah ïa ngi, ngi poi wan jingïaseng man. Amen. Dei ne ym dei? Pyrkhat bha. Lada um ktah ïa ngi ngim wan jingïaseng. Dei kata u bieit, u ïoh. U bieit. Pyrkhat bha hangne, u Lazarus u la da mih pat kine ki ha sla hana, to ngin ïa pynïap biang. Ngin ïa ïoh? Ngin ïa pynïap biang. U Jisu u la lah ban pynmih biang shisien. Lada pynïap. U la lah te. Hynrei u dei namar ba u bieit. Ong to ngin ïa leh ïa kata. Phi tip, ka jingpyrkhat briew em ka dei ka jingpyrkhat bieit bieit barabor. Dei mynta shu pyrkhat ngan ai nuksa ïa phi jingpyrkhat briew. Lada phi don beit kito ki briew em kiba ud pangmat beit. Katno ngut ba pangmat? Don ne? Ha? Ba shu sngew ktah nangne, ktah nangne, ktah nangne. Bad ki ong, ni nga pangmat, ha ïing pat da marble da ki tiles suda. Bad ba tip te da kine sa pang hi. Pang ïa u? Pangmat. Ni ba ktah kita, kita. Oh, shu mut phi don paralok kum kita. Ne ha ïing don ba pang kumta. Kiba ktah nangne, ktah nangne, ktah nangne. Phi ruh kawei ka sngi kum bakla khie mynstep, por ba hiar shu sngew, adi ktah nangne. Bad phi tip, kham shiphang em, ki ktah sa em, phin ong lang, nga ruh tharai la pangmat tharai. Phi mynjur ne em bad nga? Lada phi don sa bad kito, phi sngew lang. Peit kum mynta ne, tang shu la pang ryndang, shi taïew khlem jem. Ïoh dei jingpang sniew ne. Dei re. La kylli da, i, pastor duwai lem nga pang ryndang. Tam jem leh ha, doktor ong leit test, mar shu ong leit test leh sngew ba la dei. Sngew ba la dei. Kynmaw ha, ka jabieng jong ngi ka trei kumta. Lada em, lada phi diaid bad kito ki pangmat em, phi kum pang ïa la jong te. Kin ong beit, oh, phi ruh pangmat, phi ruh la pyrkhat lade shong mynmiet, mynmiet, hynda la pyrkhat. Ni nga la pangmat, ni nga ruh ngan ktah. Ngan long kumta. Nangta la sdang check hapoh mobile, Google. Pangmat long kumno? Symptom ka long kumno? La wad pater, shu ïa dei lut kata ka jingpang. Um tip dei ne ym dei. Ïoh kum tyngkhuh ba ïaid mynmiet, um tip ïa, kham tip ïa la re la shu wad beit. Hato kam long kumta jabieng jong ngi? Eh? Tip pat tip ha jingpang la wad detail tu jingpang ka long kumno, symptom ka long kumno, kroi prie kumto, kumta hi nga rong nga long. Bad ngi sngew noh ba la dei. Namar kata ka dei ka jingthok, ka jingshukor jong u Soitan. Namar u sngewbang bha ban thok ïa ngi. Pyrkhat ïa ka briew lei u thok ha kper Eden se. U Blei u ong phin ym bam na kito ki soh, u la dep ong ïa u Adam, men ym bam na uto u soh. Nga ngeit u Adam u ong ïa ka briew, ei, wat bam te ka soh. Soitan u ong bam, phin long kum ki blei. Bad ka peit ito i soh, ka la ïohi thik kum blei. Ka ong ni jingitynnad. Ba bha ban bam, ban wanrah jingstad. Hynrei ym tip, wanrah jingbieit suda. Teng teng phi da pang te, wad bha jingtip shaphang tu jingpang ne, phi sngew kum ban leit noh. Namar ani kane jingpang, ani, ani di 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 di. Lada phim tip em nang biang. Peit bha, ngan ai nuksa. Haba phi pat rung ha kamra doktor, em, phim pat tip jingpang ïa phi rung beit da ka jingkmen, mar shen ong doktor. U shu leh em doktor ne. Oh, ho, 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 ho. Phi te la sngew beit la. Sngew ban leit noh te phi. Namar balei? Kane. U Soitan u thok bha ïa ngi hangne. U shukor bha ïa ngi hangne. Namar balei? Ba u kwah ïa ngi ba ngin im ha kata ka jingthok. Peit kine ki rangbah lyngdoh se. Ki ong i Lazarus i la mih pat pynïap biang. Te la ong, ei, badeng bana. Ïeng, ïeng. Pynlei noh uthe, uthe la wanrah jingngeit ba bun. Hynrei ki don pat ki briew. Nga sngewtynnat bha peit bha hangne ka Baibl ka ong ha Gospel Ïoannis, uta ba pyndonburom ïa U Trai u pyndonnam ïa ki. Phi tip hangne pat ki briew ki wan em, ki kwah peit mano ba dei Lazarus. Mano ba dei ïa u? Kynmaw lada phi shakri ïa U Jisu da ka dohnud jong phi baroh, da ka jingim jong phi baroh em, ym tang ki briew kin ïaroh ïa U Jisu, kin wad ruh ïa phi. Phi long ba kumno? Namar ha kane ka jaka, Ym tang ba ki wan wad tang ïa u Jisu. Kwah peit ïa u Jisu u long kumno. Kwah tip u Lasarus u long kumno na ba ïap. Pyrkhat mynta phin ktah ïa u briew ba la mih na ba ïap saw sngi. Long kumno Trai? Wan wan ne, pini pini tu. Dei ne, dei ne. Kaba lyngngoh kata. Pyrkhat ma phi, kiwei ki ïap, dang shu ïap, kato ka khynnah 12 snem, ka dang shu ïap, pynmihpat. Uto uwei, dang shu rah, ban dang rah ïa uto u samla sha ka jingtep, pynmihpat, ka jingïap kam pat slem. Hynrei une saw sngi, ka hynmen la ong la pud. La aïu? La pud, kwah peit, long kumno Trai? La kwah ktah hi, long kumno, dei ne ym dei? Ha? Kwah ktah, peit bha ma ngi ruh. Teng teng ngi dei ïohi kam ba em, ngi kwah peit, to shisha phi la lah ban ïaid, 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 ïaid. Nga kynmaw don kawei ka jingïaseng. Nga dang duwai ïa iwei i briew ba pang. I wan sha iwei ba dang lang bad ngi hi. Nga la peit, la leh pastor pat ita. Ai, wan, wan, ïaid, ïaid, ïaid. Nga pat ong te phi ïaid, ïaid. Ba phi ta ha ka dako ïaid atat kumne. Nga ong, peit, oh, aïu, aïu Trai. Nga shu ong, wat ju thok ïa ki briew. Ym ju dei ban pynïaid noh wut wut, lymda uta u briew u ong nga la lah ban ïaid. Amen. Namar teng teng em shait long ïa kato. Ha kato ka jingdon. Bad phi tip, hangne ka jaka, kine ki briew ki kwah peit. Phi tip balei? Pyrkhat ma phi u Lasarus. Nga shu pyrkhat lada dei ma nga ma phi ha ka jaka u Lasarus. Ngi don ha ka jingthiah ïap, ngi la ïap. Nangta ngi wan, la ju mutdur hi mo ba ngan shong bam doh biang. Kynmaw, ngi da ïap briew ngi leit buh ja. Dei ne ym dei? Sha leit buh aïu? Leit buh ja te. Ja khlieh khiew. Ai ba best tam, ka doh ba best tam, ka ja kaba best tam, ngi ai kaba best tam. Shait bam ito i briew, ito ka met ïap. Ha? Shait buh ne ym ju buh pat ne? Buh hi ïa. Ani, la buh. Lada khie bam shisha te long kumno Trai? Ha? Marsien bam lada dang ïa krat lut nangta na ïing te ngi leh kumno pat? Dei ne ym dei? Phi tip ngi thok hi lade te. Hap buh, ka dei ka rukom jong ngi ban buh. Hynrei shu pyrkhat ma phi, lada u khie bad bam, jia aïu Trai? Ïa? Ngi mynmiet ngi buh ha kato ka met, mynstep ngi ai doh sniang, mynstep kajuh hi ka doh sniang ngi ai biang ïa u sniang ba un bam. Dei ne ym dei? Dei namar dei tang u sniang ba bam ka doh la jong. Dei ne ym dei? Nga ïohi shisha ta u sniang, sniang em, phi ai u sniang u bam ha man. U sngewthuh te ka met la jong ruh u bam noh. Dei tang u sniang ba bam u sniang. Bad ka Baibl ka batai hangne, kine ki kwah tip ba u Lasarus u long kumno Trai. Shu pyrkhat ma phi, nga ruh phi tip. Lada ngi kynduh, nga kwah kynduh bha ïa u Lasarus. Ong Lasarus, kito ka saw sngi ka la long kumno Trai? Bad kumno me sngew me shong ban bam ha ka miej ka jong u Kynrad? Pyrkhat phi, shuwa jong kata um pat ju shong bam. Hynrei namar mynta ka kam ba pyrkhat, ju pyrkhat ma phi katno jingsngew celebrity Trai ma u la jong. Ka jingsngew kha baroh ki briew baroh. Ki ïa u Jisu la ïohi, ngi kwah peit une u long kumno. U long kumno shisha une? U dei ne um dei ne ba shisha une? Dei namar kata, na ka jingthiah ïap sha ka miej bam bad u Kynrad. Bad u Trai u ong ïa kane kajuh, ngam leh tang ïa u Lasarus, hynrei na bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Dei namar kata man ka por ba phi shong ban bam ïa ka miej jong u Trai, kynmaw beit, nga la don ha ka jingïap jong ka pop bad ka ryngkang ka jong nga. Hynrei mynta nga shong ban bam ha kane ka miej, namar une u Trai u la pynim ïa nga. Amen. Nga ngeit kata ka dei ka kam ba kaba khraw na kiba khraw tam. Ban ki jingpynkhiah, ban kiwei ki kam ba, ka jingpynim ka dei kaba khraw tam. Namar ngi la ju ïap ha ka pop. Ka la ju don ka por, khlem u sikret ngim nang ban leh ei ei. Ki ju don ki briew lei, wat ki da leit bar, khlem pat ïoh sikret kim pat mih. Ki leit wad sikret shuwa, mynta pat ym dei tang mynta, mynta te wad mobile shuwa. Ki don ba bun ba shah ban leit, woi, ai mobile, hei, leit shano? Em, mut leit bar. Donkam mobile. Ngan ym kylli hangne katno ngut ne ba dang peit ruh mo. Hynrei kumta ka jia ba mynta. Namar da ïoh kata so easy ka leit. Mynshuwa, hei biri, hei sikret, da pat ïoh kata pat long. Don ta paralok jong nga ka kynmaw, mynshuwa, hei, aïu. Wa me nga da leit te me pat ktha kwai, pat ktha biri hana, pat so, pat ktha kwai, pat dih biri me, ym sngewthuh nang me ban leit. Ong nga, jaka bam me hangto ka dei. To jaka pynmih me ym dei jaka bam. Kata ka dei ka jingmlien jong ngi. Ha kata kaba kynja doh. Pyrkhat ma phi. Ha ka jingim jong ngi, ngi katno ngi la shah teh ha ka pop. Ha ki brai jong ka khmat. Ba kumno ngi jingshisha ngi la ryngkang, ngi tip ba ngam dei ban peit kum kine ki jait jingpeit, ngi tip ka ryngkang kaba mut kata, dei kata. Ngan pule biang shisha kane Ephesos, ba nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba u Paul u pyndonkam kine ki artylli ki kyntien hangne. Ha shithi Ephesos ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap ha ka jingryngkang bad ka pop. Kaei ka jingryngkang bad ka pop? Kam dei kajuh. Ka pop ka dei kata teng teng ngi leh khlem da tip ruh. Khlem da aïu? Khlem da tip. Ym don mano ba hikai, ngi khlem da tip, ngi leh ïa kata. Hynrei ryngkang, ka jingmut ryngkang barabor, kynmaw beit ka dei kata kaba ngi la da tip bha ba ngam dei ban leh. Dei kata ka ong trespasses. Kaba mut la kha, shu mut mynta haba nga ïaid ïa ka kali, ka la thoh lypa hangta, no entry. Ka thoh kumno? Ong lang bad nga, no entry. Lada nga leit beit, nga leh aïu? Nga ryngkang ïa kata ka signboard ba la thoh. Nga aïu? Nga sngewtynnat bha, don iwei i samla ïathuh. Ha kawei ka sngi u mut park ïa kata ka scooty ka jong u ha kata ka jaka. Haei ba la thoh, no parking. La thoh aïu? Ong lang bad nga, no parking. Haba la thoh ïa kata no parking, uta de u ong, don uta i pulit i ong, long mo, shu pynïeng ne tang shiphang long. Ba uta i pulit i ong kumne, tang kiba bieit, ki bym nang bym stad ki pynïeng scooty hangto. U pat u pyrkhat, balei i ong kumta? U pynïeng la ka pynïeng. Kham shiphang da la wan phai, u pyrkhat biang ba kata pulit ka peit ka ong, phi dei ba bieit mo? Ka ong, pyrkhat balei ong bieit. Hadien u sa sngewthuh, dei ban ong bieit. Namar la thoh lypa no parking. Nga leit ban park. Kaba mut bym nang pule puthi, bym nang bym stad. Phi ïoh em? Kaei kaba la thoh lypa, lada ngi leh pyrshah, kata ka dei ka ryngkang. Ka pop teng teng ngim tip. Dei ne ym dei? Ngi kum leh khlem da tip. Kum mynshuwa pat tip ïa ka ktien jong U Blei ngi bam doh snam. Dei em? Ngim tip. Hynrei ynda la tip, lada nga bam, kaba mut nga la leh da kaba tip, ïa kata la khot ryngkang. Ka khot aïu? Ryngkang. Bad ka Baibl ka ong ngi la ïap noh ha kaei? Ha ka jingryngkang bad ha ka pop. Hynrei U Trai u pynim ïa ngi. U Trai u aïu? U pynim ïa ngi. Kane ka dei kaba khraw, nga ong phi. Namar ngi ruh la ju don ha kata ka jingthiah ïap jong ka pop. Ha kata ka jingthiah ïap jong ka jingryngkang ka jong ngi. Hynrei U Trai u la sei ïa ngi nangta ban pynim ïa ngi, ba ngin ïoh ban shong ha ka miej ka jong ngi. Da pule kitab Jingpynpaw lei ong ba ngin ïoh ban shong ha ka khet lem bad u. Te U Trai u pynim ïa ngi na kata ka jaka em, ba ngin don lem bad u. Une u Lasaros, nga pyrkhat, phi tip um don mano mano ba ithuh ïa u. Namar phi da pule pa ka Baibl, phin lap beit shaphang ka ktien Martha, ka ktien Mary. Hynrei ym lap Lasaros. Hynrei namar kaei kaba jia hangne em, ki briew ki kwah peit ïa u Lasaros. Mano ba dei Lasaros, phi tip? Lada ïa ngi la pynim lem bad U Trai, ki briew ruh kin ithuh ïa ngi ha U Trai. Amen. Lada ïa nga bad ïa phi la pynim lem bad U Trai, yn ithuh ruh ïa ngi ha U Trai. Kynmaw kine ki briew ki kwah ban wan peit ïa U Jisu, ki kwah ban wan peit, ym eh ïa U Jisu, hynrei ïa u Lasaros. Hynrei ki rangbah lyngdoh te ki thmu ban pynïap. Kynmaw beit, u Soitan haduh mynta ruh u bieit, haduh katta katta u ïa wan attack beit te phi ïa ngi. Nga pyrkhat ha kane ka jaka, lada Lasaros um ïap, nga shu wanrah sa kawei ban mutdur ïa phi. Lada u Lasaros um ïap, u Soitan u ong ngan ym ktah ïa kane ka ïing jong ka Mary bad Martha. Namar U Jisu u leit bha. Kan jia aïu, Trai? Kin suk ma ki, ki kmen, um don jingeh, um don jingjynjar, um don ei ei ruh em, ki biang lut ma ki. Hynrei lada ki biang lut, kito ki briew kin ïoh wan wan ngeit pat ïa U Jisu. Pyrkhat bha ïa kata. Lada u Lasaros um shym la ïap, Mary, Martha ki biang, hato kito ki briew kin wan ban ngeit pat ïa U Jisu? Kito ki paidbah Jiw kin ïoh ban wan ban ngeit? Em, ka jubab ka long, namar ba don jingeh, U Jisu u ïoh ïa ka burom. Kynmaw, Ka jingeh kaba wan ha ka jingim jong nga bad jong phi kam lah ba kan jop, namar kane ka jingeh kan pyndon burom ïa U Trai. Amen. Ka jingeh kane ïa u. Phi tip ka briew kaba stad ka dei kata, wat lada u lok u buaid tang lang ka ngeit ïa U Jisu ba un pynim. Bad haba u ïoh ïa ka jingpynim ka phla. U lok jong nga u la ju buaid, hynrei nga la ngeit ïa U Jisu, Jisu u la pynim. Bad ba bun ki longkmie ki ban phah duwai ha ita i briew. Duwai lem nangta jong nga ruh ngan ïoh juh jingeh. Amen. Phi ïoh em, pyrkhat bha lada ym don ei ei jingeh, ym don ei jingjynjar, don hi phi. Teng teng ngi, phi tip teng teng em, u Soitan u wanrah artatien. Peit, phi ngeit ha U Jisu ruh katne jingeh. Peit kane u wanrah hi jingeh bad u sdang ban kren ha jabieng jong ngi. Peit katne hi ka jingeh. Hynrei phi lah ban ong, me te me wanrah jingeh. Peit U Jisu kumno u leh ïa ka kam ba. Amen. Dei namar kata u Paul ynda ba u la sngewthuh ïa kine kiei kiei u thoh ïa kane ka bynta ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 8. Peit u da pynshai, u ong haba u la sngewthuh kaei kine ki jingeh ba ka wan, u da ong kumne ha ka dkhot ba 28, u ong, bad ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ ïa kiba la khot katkum ka jingthmu jong u. Kiei kiei baroh ki ïatrei lem na ka bynta ka jingbha. Na ka bynta jong kaei? Ka jingbha. Ïa kita keiñ ïa kiba la khot katkum ka jingthmu. Phi tip, ka jingïap ka jong u Lazarus ka dei ka jingthmu ka jong U Blei ïa ka ban pynim ïa ki Jiw. Lada phi pule phin lap ïa kane kawei. Kane ka dei ki briew, ki Jiw kiba wan ban ngeit ïa U Jisu ba bun eh, ka dei namar ka jingmihpat u Lazarus na kiba ïap. Ka jingmihpat jong u Lazarus na kiba ïap ka pynlong ïa ki ban ong, lada une um dei U Blei, um don uba lah ban pynim ïa uba ïap. Namar ki la ju pule ïa ka Testament Barim, ka nongleh byrtong ka lah ban pynmih ïa ka mynsiem, ym ïa ka met. Hynrei U Jisu u pynmih syndon ïa ka met. Amen. Te dei namar kata kane ka pynlong ïa ki ba kin ngeit. Bad nga ai mynsiem ïa phi ruh. Ïoh phi ruh phi ong, pastor, phim tip nga don ha ka jingthiah aïu. Dei kata nga buh ïa ka kyrteng ka jingthiah ïap. Ïoh phi don ïa ka jingthiah pang, ka jingthiah jong ka jingïam, jong ka jingjynjar, jingsngewsih. Namar don ki jingeh kiba phi ïashem, ym don mano mano ba tip. Ïoh phi don ha ka jingthiah em kaba thar beit da u shyiap. Kam don ka jingsuk hangta. Hynrei nga ngeit ba une U Jisu ha kane ka nohphai sngi un pynkylla ïa kata ka jingthiah ba phin ïoh bam lem bad u. Amen. Une U Jisu un pynkylla ïa kita baroh. Ïa kiei kiei kiba phi ong ba nga ïaid lyngba ïa kata, une U Trai un pynkylla ïa kita baroh ha kane ka sngi keiñ. Ngi don ha ka jingïaseng kaba sdang, nga lah ban ong ïa phi. Bad nga ngeit ha kaba sdang U Trai u don kiei kiei ban leh kaba khraw. Shuwa ba ngin ïaid sha u janmiet bad lashai ka sngi. Hynrei ha kane ka nohphai sngi U Trai u don ban leh kaba khraw ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngam tip da ka jingkit aïu phi wan ha kane ka jingïaseng. Phi da thrang eh ban wan ha kane ka jingïaseng. Don na phi phi wan khnang hangne namar phi tip shi da miet phin lah ban wan. Phi sah kham sha jngai. U Trai u ong ngan pynkylla ko khun. Ïoh phi don na ka jingthiah aïu. Hynrei U Trai u ong ngan pynkylla ïa kata ka jingthiah sha ka miej bam ba phin bam lem bad nga. Kynmaw, U Trai jong ngi uba ngi shakri u long U Trai uba lah. Lada u pynmihpat ïa u Lazarus na kiba ïap, un pynmihpat ïa nga bad ïa phi ruh. Bad ym dei tang ba u pynmihpat, nga ong ïa phi, dei kata nga join ïa kane ba ka lynnong 12, u pynshong ha ka miej bam. Bad nga ong ïa phi, kam kut pat tang kata. U Soitan un ïaleh beit ïa phi. Kynmaw u rangbah lyngdoh em, kam kut, u kwah ban pynïap ïa u Lazarus. Kynmaw u Soitan un ïaleh beit ïa phi. Hynrei lada phi shong ban bam beit ha ka miej ka jong U Trai, u Soitan un ym lah ban ktah ïa phi. Amen. Kynmaw kine ki rangbah lyngdoh ki kham lah ban ktah pat ïa u Lazarus. Namar u don bad U Jisu. Don bad no? Bad U Jisu. Bad ki briew ki wan ba bun bah, phin da pule, wat la don wei na pop. Mo ki wan ïakynduh ïa u Philip bad kumno ban ïakynduh ïa U Jisu. Ïa, nga ong phi, hadien jong kata em ka don ka revival kaba khraw bha. Bad ki briew ki wan sha ka jingngeit ïa U Jisu. Phi tip ba U Jisu u leh kam bah ïa nga bad ïa phi. Haba u pynkhiah ïa nga bad ïa phi, U pyllait ïa ka ïing jong nga bad jong phi na ka jingeh. Kan pynlong ïa kiwei ruh kin wan ban ngeit ha U Jisu. Amen. Ngam kwah ban pyntieng ïa phi ban ong, peit mynnin ka sngi ka jia aïu hapoh Myanmar, hapoh Thailand. Ka wan ka jingkhynñiuh jumai da ki hajar ngut ki briew ki ïap. Shi hajar tam ki briew ki ïap. Ki building kiba heh ba heh ki collapse, ki hap. Peit ngi don ha ka sngi ba khatduh. Ka dei kata. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, U Jisu pat u ïeit ïa phi. Kumba hangne nga sngewtynnat bha. Te haba nga pule ka lynnong ba 11 em nga sngewtynnat bha namar bun sien nga teng teng nga thoh ïa ka kyrteng la jong hangta. Namar U Jisu u ïeit ïa ka Martha, u ïeit ïa ka Mary, bad u ïeit ïa Lazarus. Une u dei juh U Jisu uba ïeit ïa nga bad ïa phi. Un ym buh ïa nga bad ïa phi ha kajuh hi ka jingthiah. Lada u la leh ïa ka kam bah ïa u Lazarus, un leh ka kam bah. Ïoh ki briew ki la artatien ïa ka jingim jong nga bad jong phi, hynrei U Trai um artatien. Amen. Ïoh phi, phi la artatien ïa ki khun, phi la artatien ïa u lok, phi la artatien ïa ka lok, phi artatien ïa ki bahaïing, phi artatien ïa ka met la jong. Wat artatien ïa U Trai, Trai u ong ngan leh ïa ka kam bah. Amen. Nga long U Blei jong ki kam bah keiñ, ba ngan pynhi la ka jong ka burom ha phi. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin ïeng ha kane ka por kaba mynta. U Trai u don ban leh kiei kiei kiba khraw hapdeng ka jong ngi ha kane ka jaka keiñ. Ba to ai ngin ïit ïa lade ha kane ka jaka. Ïa phi, phi wan ha kane ka jingïaseng, ngan ong ïa phi. Phi don ha kane ka jingïaseng. Ïa phi ong nga ruh nga long kum u Lazarus ne. Uta u Lazarus uba thiah ha ka jingthiah ïap. Uba thiah ha ka jingthiah ïap. Hynrei haba U Trai u ïeng habar jong ka jingthiah ïap ka jong u, la pynlong ïa u pat ba un bam haba lem bad u ha ka miet keiñ. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai ruh u ong ïa ka jingim jong nga bad jong phi ïa kajuh. Ong ka khun, nga long U Trai u nongpynkylla ïa kiei kiei baroh. Don na phi ïoh phi thiah ha ki jingthiah jong ki jingsngewsih, ki jingkthang, ki jingïaleh. U Trai u don ïa ka ban pynkylla. Ngin ïa mane ha kane ka por lyngba kane ka jingrwai keiñ. Ngan aiti ïa i Pastor Fair ha kane ka por. Ïoh ngi ruh dei ngi long kumne, ngim lah shisha ban khie. Ka doh ka im, mynsiem ka ïap, hangne jingïap ka ap. Jisu u long ba ïeit, u long ban ym ïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam bah. Ïoh ngi ruh dei ngi long kumne, ngim lah shisha ban khie. Ka doh ka im, mynsiem ka ïap, hangne jingïap ka ap. Jisu u long ba ïeit, u long ban ym ïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam bah. Ka sngi ba jam ka kren bad ka pynbna, u ong, ale khun, to mih ïeng joit mynta. Katto la biang hangto, ale noh mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta, jingïap pham don bor shisha. Ngan ïeng nangne, ngan long jingpynlait. U Mawkhang, uba heh, uba long ka jingkah, jingpynkhih ïa ka jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna. U Mawkhang, uba heh, uba long ka jingkah, jingpynkhih ïa ka jingartatien kam lah. Katba ngin ïa mane ïa U Trai ha kane ka jaka. Ïa don ha kane ka jaka phi ong, kane ka ktien ka la kren ïa nga, Pastor. Nga tip tang ma nga kane ka jingthiah jong nga ka long kaba kumno. Nga tip tang ma nga ba kumno nga wanrah ïa ka jingsngewsih ha ka ïing ka sem. Nga tip tang ma nga kumno ba nga ïaid lyngba kane ka jingïaleh. Hynrei ha kane ka nohphai sngi nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u don ha kane ka jaka. Kumba u pynkylla ïa ka jingkmen ïa kane ka ïing kaba ïam briew, bad ïa uta uba ïap ban bam lem ha ka miej. Une u juh U Trai u don ha kane ka nohphai sngi ban leh ïa kajuh ïa phi bad ïa nga ha kane ka jaka. Lada phi sngewthuh ha kane ka jaka, phi wan ha kane ka jingïaseng da ka jingkit kaba khia, kwah ban ong ïa phi, U Trai u don ban leh ïa ka kam ba dei kata ngi buh ïa kane ka jingïaseng. Phin ïoh mad ïa ka kam ba, phin ïoh mad ïa ka jingpyllait. Namar u Soitan u bieit haduh katta katta u ban beiñ ïa phi. Hynrei um tip kata ka jingban beiñ ka jong u ïa ka met, ïa ka ïing, ïa ka jingim ka jong phi kan kylla man sha ka burom ka jong U Blei, ba ki briew kin ïoh ngeit lyngba jong phi. Une u Lasarus um da paw hangno hangno ka kyrteng ka jong u. Namar kaei kaba U Trai u la leh, baroh ki kwah ban peit ïa u. Nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi, kiwei ruh ki kwah ban ïohi ïa kata. Ba kumno ba U Trai u la leh ïa phi, ki kwah ban ïoh mad na phi ïa kata. Ngin ïa leit ïa ka ban duwai ha kane ka por kaba mynta. Lada phi sngewthuh ha kane ka por ba phi ong nga donkam ïa ka jingduwai ha kane ka sngi, phi ïaid lyngba ngam tip ïa ka jingpang ka jingshitom lane phi ïaid lyngba ka jingïaleh ha ka mynsiem, Trai u don ïa ka ban leh ïa ka kam ba ban khlieh ïa phi na kata ka jingthiah ïap sha ka miej bam keiñ. Ïoh phi la ju ïap ha ki ryngkang bad ha ka pop, phi tip te ka jingim ba im beit ha ka pop. Kylla noh ha kane ka sngi. Ong Trai pynim ïa nga, dei kata u Paul u da thoh ïa kata ka Ephesus, ka lynnong kaba 2 dkhot kaba nyngkong. Ong ba u la pynim ïa ngi na ka jingïap jong ka ryngkang bad ka pop keiñ. Namar um kwah ïa ngi ba ngin im sah ha kata kajuh ka jingim. U kwah ba ngin im noh, ngin mihpat noh na kata kaba ïap jong ka ryngkang bad ka pop ka jong ngi keiñ. Um kwah ïa ngi ba ngin don ha kata ka jingeh. Bad U Trai u ong, ko khun, nga tip phi la thait. Ngan ong phi, Mary bad Martha ki la ïa ap saw sngi. Ïoh phi, phi la ap bun sngi palat ban ïa kata la shu duwai. Phim pat ju ïoh kam ba, nga ngeit ha kane ka janmiet ka kam ba ka jong U Trai kan don ha kane ka jaka keiñ. Namar ngi don ha kaba sdang. Namar ka Baibl ka ong dei ma u Alpha bad Omega. Ha kane kaba sdang jong kane ka jingïaseng kine ar sngi ba ngin ïoh, Trai u don ban leh ka kam ba, lada phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingduwai, nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat. Ïa don na phi, phi struggle ha kata ka pop, ngin ïa duwai ruh na bynta ka jong phi. U Trai un pyllait ïa phi. U Trai un ai ka bor ïa phi, un pyndap ïa phi ruh da U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka jaka keiñ, nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat keiñ. Ha kane ka por ki don lang ki shakri ki jong U Trai ba ngin ïa duwai. Phi, phi tip bha ïa ka jingeh ka jong phi, phi don. Wan kham kloi shane shakhmat, ngin ïa duwai. Nga ngeit ha kane ka sngi U Trai u don ban leh ka kam ba. Ïoh phi la ju thiah beit ïa kata ka jingthiah naba phi ïam, phi sngewsih, phi sngewkthang. Nga ngeit ha kane ka sngi U Trai un weng lut ïa kita baroh keiñ. Phi lah ban wan ha kane ka por shane shakhmat keiñ. Katba ngi nang rwai biang sa shisien ha kane ka por mynta, nga khot ïa phi. Phi lah ban wan, kynmaw U Jisu u ong, Lasarus, to mih. Dei kata nga khot, haba phi wan shane shakhmat, phi pynbna lypa ba nga la mih na kita ki jingeh, nga la mih na kata ka jingïap, nga la mih na kata ka jingpang, nga la mih na kata ka pop, ba ngan bud noh ïa U Jisu keiñ, ba ngan ngeit noh ha U Trai keiñ. Nga khot ïa phi ha kane ka por kaba mynta, katba ngi dang ïalam sa shisien ha kane ka por ïa ka jingrwai jong ka jingmane keiñ ha kane ka por. U Mawkhang uba heh, uba long ka jingpynkhih ïa ka jingngeit, jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna. U Mawkhang uba heh, uba long ka jingpynkhih ïa ka jingngeit, jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna. U Mawkhang, u Mawkhang uba heh, uba long ka jingpynkhih ïa ka jingngeit, jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna. Lazarus, mih, ïeng jot mynta. Katto la biang hangto, ale noh mynta. Tang ngi leit ban duwai ha kane ka por. Khot ïa phi, phi lah ban wan. Phi lah ban wan ha kane ka por, ngin ïoh ban duwai. Bad kumjuh ruh na bynta jong phi kiba nang peit, ngin ïoh ban duwai ruh na bynta ka jong phi kein. Ha kane ka jaka kein phi dang lah ban wan. Katba ngi dang ïeng hangne khmat, sdang ban duwai, ban ong, A Trai, me don ïa ka ban leh kaba khraw. Nga tip phi wan da ka jingkit kaba khiah. U Trai u don ïa ka ban pynsting, u don ïa ka ban pynkhiah, u don ïa ka ban pyllait. Phi dang lah ban wan ha kane ka por kein. Haleluya. Haleluya. Sngewsih me don ha lum jingtep, la spaiñ la sop hangta. Ki sngewsih ha ka ïing jong ka Meri bad ka Martha. Jisu u long ba ïeit, u long ban ym ïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam ba. Sngewsih me don ha lum jingtep, la spaiñ la sop hangta. Ki sngewsih ha ka ïing jong ka Meri bad ka Martha. U Jisu u long ba ïeit, u long ban ym ïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki kam ba. Ngin ïa leit ha kane ka por ïa kaba ngin ïa duwai na bynta jong ki. Nga kyrpad ïa Pastor Fer in duwai pat ïa kiba peit kein. Katba dang duwai ha kane ka por mynta, na ka bynta kine ki bor shakhmat, ngin duwai na bynta jong phi ruh kiba peit ha kane ka por shisha. Nga ngeit skhem ka ktien ba la bet, ïoh lehse ba peit ha kane ka por mynta ka dei ïa phi ruh. Kaei kata kaba khang, kaei kata ka jingartatien shisha kaba pynlong ïa phi ka jingduh jingkyrmen. Ngin duwai ha kane ka por mynta, ngin pynbna ha ka kyrteng Jisu. Jingpang ne jingeh kaba phi don ha kane ka por mynta, ngin kren ha ka kyrteng Jisu. Trai, ngi wan ha kane ka por mynta, kyntra, nga ngeit skhem ka ktien ba la bet, kyntra, ka khlem wan, kyntra, khlem ka bor. Ka wan, kyntra, da ka bor ba ka jong me. Bad Trai, nga ngeit skhem ha ka kyrteng jong me Jisu don ka bor. Bad haba me pynbna, kyntra, uta uba ïap ruh u im, kyntra. Nga ngeit skhem ha kane ka por mynta, kyntra, kiba peit ha kane ka por mynta. Kaei kaba ki ïaid lyngba ha ka jingim, kyntra, kata ka jingtep, kyntra Jisu. Trai, uta u mawkhang, kyntra, uba la pynlong, kyntra, ïa ki, kyntra Jisu. Kata ka jingkah, kyntra, ba kim lah ban ïaid shakhmat, kyntra. Ngi kren ha kane ka por mynta ha ka kyrteng jong me Jisu, nga ngeit skhem kin mih, kyntra, na kaei kaba ki kim lah, kyntra. La ka dei ka jingpang ba ka la ban ïa ki, kyntra, la katne snem. La ka dei ka jingeh, kyntra, kaba ban ïa ki. La ka dei ka ram ka shah bad kaei baroh kaba ki, kyntra, ki mad. La ka dei ïa lade marmet lane ka ïing ka sem. Ngi dei ban pynbna ha kane ka sngi, ngi pyllait lyngba ka kyrteng jong me Jisu, nga ngeit skhem. Ngi sngew ïa ka bor ka jong me ka tuid ha ki, kyntra. Bad haba ki buh kti, kyntra, ngi i Ka don ka jingpynkhiah ka jong me keiñ Trai. Bad ka don ka bor ka jong me Jisu. Men leh kam bah keiñ Trai Jisu. Me ngeit skhem keiñ Trai lymda ka kam bah ba ki la ïoh kum u Lazarus u phla ïa me. Kumta ma ki ruh kin phla ïa ka kyrteng jong me Trai Jisu. Ngeit skhem men leh kam bah na ka por. Ngi sngew keiñ Trai men shimti Trai. Me thaw thymmai keiñ Trai Jisu. Ïa kata ba la jot ba la pra keiñ Trai. Me sop spaiñ ïa kata ka jingmong jong ka dohnud ka jong ki. Bad ïa kaei keiñ Trai kaba ki keiñ Trai ki ïashem na ka jingim jong ki keiñ Trai. Ngi kren ha ka por mynta. Bad ai ba ka jingsuk ka jong me Trai Jisu. Ka palat ïa ka jingshemphang jong ngi baroh kan ri jai jai ïa ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ki ha me Khrist Jisu. Men leh kam bah na ka por mynta. Ngi ainguh keiñ Trai Jisu. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi ainguh ruh. Amen bad amen. Ngin sa ïakynduh bad phi biang sa shiphang ha ka por mynta. Te kumta ïa wan ban shakri U Trai ha kane ka jaka ha ka por 5 baje. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Ma ngi kumjuh bad ha ka por mynta. Ngi mane ïa U Trai ha kane ka jaka mynta. Nga sngewbha ban pyntip sha phi ba ka Portnet kan pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang ïa kaba ngi la ai kyrteng Miracle Weekend ha ka 29 bad ka 30 tarik jong une u bnai March 2025. Ngi don ka jingsuk bad U Blei. We have namar ba ngi la ngeit ha u. With God because we have believed in Him. Ka jaka kan dei hangtei ha Soso Tham Auditorium, Shillong, ïa kaba ngi la ju khot mynshuwa ka State Central Library. Me long U Blei bym ju kylla mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me ki long kiba phylla. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ïa kane ka jingïaseng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ kan sdang ha ka por 9 baje mynstep ka jingïaseng duwai. Sngap ha 9 baje mynstep jingïaseng duwai. Nangta kan sa don sa ha ka por 2 baje, bad kumjuh ruh ha ka por 5 shiteng janmiet. Bad ha ka sngi U Trai kan sdang ha ka por 10 baje mynstep. Nangta 1 baje shiteng bad kumjuh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Lai tylli ki jingïaseng ha ka sngi U Trai. Bad nga ïohi hangne ka jingïashah slem ka jong U Blei. And I also read about the patience of God that is here. Bad kumjuh ruh nga ïohi hangne ka jingshah slem jong kane kawei ka briew na ka bynta ban ïoh ïa U Blei. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi ba phin wan sha kane ka jingïaseng, wan ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, wan lam ruh ïa ki paralok ki parajor ki jong phi, ba nga dang ngeit skhem ba U Jisu un pynkhiah, U Jisu un pyllait, U Jisu un thaw thymmai ïa kiba bun bha ki mynsiem ha kata ka sngi. Bad nga ngeit un pyndap ruh ïa kiba bun da U Mynsiem Bakhuid. Bad da shisha ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai ha kata ka sngi. Wan ïalade, wan lam lang ïa kiwei ruh. Nga ngeit U Jisu un leh ki kam bah ha kata ka sngi. Ban